Tiga bersyukur berwai jingruai nama arbah. I Sherman la ailat ingin banyak berwai. Ia penkut ke jingruai jingin rush 10 minit. Mah. Te kadai kum ong mani ke jing sing samla. Ngilong kum samla mah ia berwai. Ke jingruai jingga kacan minit ia berwai. Ke jingruai kong mani. Yu kun long brod. Kadai hok yu bangin mani. Berbam krau. Berburu me karteng jong u. Nambala tha mo u ye kike I barwa. Nabam jukut shabam jukut. Takadang di hok ban mani ya utrai. Ini orang yang cuma money. Agni kun lang proud play. Agni kun lang proud play. Ubara kipa babon ngan mani. Oi ngan mani. Unsawan ban syar baro. Unsawan ban syar baro. Kumunang job unang ba ngan mani, oi ngan mani. Sina kini kunang Broadway. Agni ukun lang Broadway. Ubara bakit po babun ngan mani. Unsawan ban sensyar baro. Kumunang job ang syunang bangan mani. Long mani. Ngan mani. Angel habdeng kiyamani bakul. Angel habdeng kiyamani bakul milong. Oi ngan mani. Kau still kindam pelihun lah. Kau still kindam pelihun lah. Tang hau ni ukun lang ron jamu play. Ngan mani. Ngan mani ukun
cukup syabam cukup yami dan mani pangan yaro singkisi putrai kitrai halo paro yo che long bani atrai ble jongi long bade atrai uble jongi manyo ya kaburo na baratau mami ki paro na bom cukup syabom cukup yami menmani pangan yaro singkisi putrai kitrai halon paro mani mani ngan mani ukun nang ro ngan mani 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 ngan mani ukun nang ro ngan mani ngan mani khulang ro ngan mani ukun nang ro ngan mani karun kowe jing thu khana ba kata ka jingjia kelong kumi hapor mangle jinga seng kita anu si perluak tau perluak yuweru beli jinga seng anda kala po jing seng kirwai khras kumarwai mangihi kata jingwai ba kirwai bang ngalai tilut ai tilut hami jisu ngalai tilut kat ba ki dangarwai tau perluak jing ba yeng hajan jungo udang rwai dalam po ta kintin bang hami jisu ngalai tilut ukna marwai shu Toto perlu jung udang buat terai bah, biar si umlain kentin. Kerai benam sang jing rai, anda lapoi tak kentin hami jisu ngalai ti. Kunong penin uklam rai. Wong tu perlu go beli pi rai ni ke jing rai. Kini kin anda lapoi tak kentin uang nomor bah. Ngam pala ban IT. Ya ke jing kumno ngan IT, ngan rai ke jing rai ya kini jing rai. Hami jisu ngalai ti habaya ladi ngam pala ma IT. Ke jing ubang hani prasamla. Ladi ngilong pop ke bala jot ke bala ram. Lana pring jonga jong pi kaboju jing karamen kibadong jonga nak mon jong balai hani ka jeme tong ben onglang shim im jing im jonga atrai pengkentang lut shim ngai baladan menu na pring jong pi ki perlok jong pi pembor yala se pimut penwan se jing aseng ki pembor pi kini gede kalat ipi yang trai shim ga jing im jonga an ai ti yami ka kentien ka bar khot ka bang ai kong kumi ka jonga shim sem ka bang shim ki por ki si jonga pensle da jing ngu sudah shim keput kabuar ngadon badan kam kan ba ima tung yo merwai ne jing rai bang shim jing im jonga tra ke jing rai ka ba shispa sabuar shim jing im jonga atrai ben ken tang lu shim nga shim ki nga penki Shim kik ti jong a ben ki Dakan jing i jong mi hi Sayang a poliu bai Ben kot panas nam udong Try no one who me na ai kia di Juno gan long tang jong li Yo bani so lang lupat ka balai shim ki por ki si jong Shim ki por ki si jong
Jenggot sudah Shem kabut kat bagadon Pendon tangkat pamimon Sayang umpolil baik Ben kepada senamurang pening Try kawan hamil Na ai tiada di Chiều lòng ngăn lòng tăng trong Kita sini chorus pasti chorus. Sayang umpolil baik Pengkut panas nam unang pelin Try kawan kami. Rayawan kami Nga ay tiada di Junong ngan long tang jong bi Boleh berkuih pi sama Misyong. Tinggal ngu boleh ka jilur kat jugu ya ka jingem jungi nak por je por bakerpang ini ka jeseng youth conference hadu pasedang hadu ni ka jimbit benta ipiang sopa kat pang pi paro kita ni ka jisya kri dengan por campaign nanu P1 campaign nanu ka circle ka balang campaign kono don pi bomlong kristan don jong pi bani por bengen ini piang sopa pi namta jong pi bape ki yeng jong pi hai kali ba pi don hang nunu pi don kumnu pi switch kini channel lagi apa yang ni ka por ubling kan kuye pi bapang beli pen kia pi dengan jipi beli pi pi ipiang soba sai sien kat pang pi baro kat pang pi kon samla detek shlong pat monu be don ka por ubling kan kuye ngi bang yo ma sakri ngin bateng ngi chiri ni jan miet ba binyo ban bateng shu ni ka por soba ban khat kong bandrika shooting wan pulik tin ju beli ber bojing duai hani ka jan miet Hasya bangan duai ngan puliang ketin ke chontai siam na ka shiti upol cheki Timothy ka baan kalanong ka baan ka record ka baan po ba pray ba ka shiti upol cheki efsas kalanong ka bandrio ka record bandrio ba hinyo ki kantien ki ba ong kumni de ha ka yeng ka ba kraw ki don om tang ki puliang siar ba rupa Henry ki puliang dieng ba ki kendo ti don ki ba don buram don ki ba klem don buram namar kata lada ubrio pen ko yala dia na kini ulong kapliang ka badan buram balapen kentang kuat babet ya kakam ukendran habala kre ya u kijingle babha baro omda ka basyakri hakamat kum kinong pensngo bha ya ki brio henry kum ki syakri kres da ka bale ka mon ublei nadu ka mensiem da syakri haka jing sngo bha kum ha utrai ha ki brio tangin pendam ki jindwai ko pa yuan khmat jami hani ka jami kan trai ngi wan ban angu ya mi kan trai ngi wan kan ko pa ya ka ban ya ro kan trai ka jingdon ringkat ka jami ka jing e ba ka jing kraw ka jing snake ka jami kan trai sei sin pa ngi kan ka jami kan trai ka ba me pendap ngi kum ni kan trai ki kun samla kan trai ji subakador ba ko pa kun kun samla ngi wan ya ka ba pen kentang hami kan trai ngi dwai kan ko pa ya ka ba me men yo ban ya lai lu ba ngi kan ni ka por ba kan ni ka kentang kan trai ka ba ngi ne shang ki jat ki jami kan ji subakador dan kan ni ka por kan ko pa ya ka bangin snow kan try ya ka kijing rai kan try ki bakar pang kan try dan ka bat ki kan try ko bakir rai kan em kan jis bakodor ba khamtam kan try ka khtien ka jami kan try ka bangin syong man snap ya ka kan try jis bakodor to dan ka bat ki kan ko ba ka khtien ka jami kan ko pa dan ka ba shakri jami kan try ya ka ba sam ka khtien ka jami kan try jis bakodor haba un yang kan try to ma me hi kan try ndak ki santi padan bor ki jami kan try men
men pen slek ye ukan try Jesu bakado ai ba ling ba jong ukan try ka jing pen slek ka jong me kan try kan tuat hangi kan Jesu bakado dan dekat ban ngi we kan try pai lang ki badan hani ka por dan dekat kan try ki badang wan kan try ni ka por kan try ai ki kan try kan snow kan try ye ka jing dan dekat ka jong mesim ba ko kan ni ka por kan Jesu bakado haswa bangin khang kan try bangin khaliap kan ka youth conference kan Jesu bakado ye pen kan tang i we ka kan ko pa ye ki para samla kan try ki badan kan ka por kan try ba we para samla kan try ngi no mi thali kan try hendengin mi kan try kita ki syakri kan try ki ban pendan buram ye mi kan try Jesu bakado ai ngin long kita ki atiar kan try ki ban pendan buram kan try ka jing long samla but kam tam ha ki bri ki pet kin i yangi kan Jesu kin i ka dor khmat ka jong mi kan try ha ka jing em ka jongi ka baman ka si kan Jesu bakado dan kat ban ngi we kan try ba ka ni ka por kan try ngi pen kan tang ha mi kan Jesu no pet nem jingi amen. Komisi pun kong bandika, kong mereka di Trestra jongka jasa samla detik shalong ke di kabah nyedon menta. Ingin peteng syuk jadi ni kapor nyeroi bar spak hadar, kajuroi bar spak hadar. Koras momne kat nua kemen ba Jisu ie, kanu kemen ba Jisu ie kami angin pelih jemut bingyo menruana kajuroi bar spak hadar, kerpat nyo penyenglang nyeroi ni kajingroi.
sim jonga Ion muji sumu bideyana Kandong akan maji sumudi Jisumudi Jisumudi Kandong akan maji sumudi Jisumudi Bumyana Sesian pan dengan janmien yang subhan tajung pi ki pelaya poilang ni gapor kirang ba ki palang ki badon ki ga disik shalong jengi mungkin kam jo sing samla disik shalong music team ki prasmala baro kerpang tajung pi ki bomlong kristan paningai ku kerpang rom ki para baget ni lumba nong se ki lai urung hi mani menta dum ni ki hamyo ban yawan ni ban sikrilang namar ki bon kam ki hadu ki lai kili along benrong namar ba akamnya omlong man sya aki kabailat ki wei lai karpat ku beli sibum tajung pi nu pisong tenget pen sekedi aluit mentani ka jeseng ka bakhadu tajung ni ka youth conference tikat ba baro ba poy hang ni mono ma pi pilong kodor majung trai la bnom bo were pi mono la bnom ba penbor mono la bnom ka nunul ti ta pim jar khat bon hang ni beli dong ji thumui pi ba pe po ki live ni poro kam jar khat biot street channel beteng ban pe ubli ker hui pi omdon mono bo beli tip hi de kerteng baro ilong kodor majung u to ini aingo lang trai ni ka po ado nur mon aingo ngatang pa i beli du ni po ngam tim ta jong pi la sikri beli di post yang pan i markmat yu tamaki jubat ki pau ki syai ni doi ni conference yong ni di pro islam inom misnang ni ngai sutu bangi ngai bu beli ula sikiti ula kuno kumno friday saturday sunday kan rang karang hoi menem step ko jing tunju pangi ki bun la tieng banyang kali stiu ki ong lek nu ngi kieng tom dam sakut kali ru pada beli tu dak i kam jong u ni i ki ti jong u ni i ki burom jong u wat ngi mi jong u yau u tamaki kam ki ba ki ngi i pat ki pau teng kreng ba u beli em mun dam la pen ki dak ta simet mun dam la pi ne pi tu ai ngu lai try yang ne jaseng bo ne dwai ba pi poi ma pi ru dei e kanu ka ba sujan khat ti beli wai bore pi tu ngin walang ai ngu beli ki baro bole le ba don tam nang ta bi lam ai ngu ru ai ngu ta ai ngu beli karpan conference ba kanu kan ai ngu lai try ni ka po try phang ai ngu ji subit iki baro try ba mele try ji bingi try kei pa try bi naman maju min tam na bi sungu try ba me tip iki senjam bingi na tip ka ba le no try me tip ka ba mentang ni ba me tip ka ban sawan ru ji subit bangim tip mangi ke ban jata slimat nang ni ai ngu ji subit ke ki baro try ka ba me mele ji bingi ji subit bangi duai try ni ka por ban su ai ka burom smi try ki le pha jong me ban ai ngu try ke ta ke tip don bor jong me tien bon bor jemi ji sbiet bat kan tam kap subhai mi bangi ngai trai bangi I kalong shisha kum ta trai bangi be subha bangi ngai kum ne trai to nang ker khu de ka jong palang ta ji sbi ngai ngu trai ki jing ko jing khia ma ji sbi ngu trai ki bar me ngai ngu trai ma pelam ni de jing nak jing di ma mi trai ni ai ngu ka bor nai ai ngu ka jing e ka bangi nak cha pedeng jing kelang ma dang ki bor jing hop ki bor ni lai bor ngi trai khem khunyum badan pedeng ki pra samla ban be ki bor lai di ski ada memai boh dum lang nyanyi tiga baro ada bersongo ketinjung jisu di pan ko amen dinum la laj ban dwai ni jing dwai ko ni bapang stom nyanyi ip pi don hang ni don pinjung pi pang stom ni dwai bi pen khia ip bai nyanyi ble ru don ni por ki ba pi pang bulin sa pen khia ip don pinjung pi ba pek ki blaya text tu message subha ban dwai don jing pang yam la ban wan ni don jing thia pang long jing thu pi ba pek ni por bulin pen khia ip ni ka jan me bagi don ublei bale ikamba udang la ban le udi uju menintas bom jukut bom don ka bom la badu la ban kala dali ru pada beju pi dan ka por dan manom lu pang stom ni por dan manom lu bi banyak jong pi ki pang som pilap no ka kerteng de pilap no kerteng kan khampa sibut pilap ra ketiru jin pi pra kerteng khampa sibut kema pa jong iru idon ap teng jing suma don hieng dan manom lu pilap no ni po ya dwai ka jing ni por bonti kiti ka jinget jupi ka jinget li bro ka pet khatu doi lang da jinget ni po ka jinget trying ni doi ka temu Jesus Christ banu na Nazareth yang go Jesus bi jing pet khia jume yang benang le ju ka ba ka jinget ye kam ka tien bon bor jume jim snam ni Jesus bi kiti paro ka jinget lang juki ka we sur ko we jimot ka we jinget wan lang ka temu Jesus Christ banu na ki ba pet ne po yeng ka ban juki khia tram de ki Jesus bi Jesus big ni dwai bi mi tangi dwai pan ni dwai por ki kem shura ka ki kita mi I do mi try like shong ni do yeng di Jesus bi net scam
ke borom jeme kam tam ki blakot la Jesus be bangai ki ban imsi da jengai tinjung Jesus be pan chukaro amen la don ko khobor ko pelatam ni ba pelatam mengirwai kam pelatam ni khobor ba baro kadibu jisu hi janga jisu hi je phi ngom la banon kom ni ngim la ban persoi ki wiki lai debate ke perthai bro ki debate uita jisu hadu mta ringa phi bangi idon ni cakala ngim ngek nyom don ni ko le sep don jo phi badau ni ko blim bin chai bin semi phi ngati ngam la ban thu phi kat nu bolong basi sha phi pnu ap tu igwe bo bli em ngidang lap don ni ko por lai rwai kam pelatam naki khubor ba pha kalong bu jisu e enga langala lendet bat jinga ngala pet pen ban u e yenga sem la klet habanga wan pai u sudang le ba namar bu jisu u e yenga u jisu enga pi kam sem jar khat bangi don hang ni ke je seng bagi jar khat bagi don hanu ke ka pisa don de pi wan ni jong sarkil pi don hanga don nong se don ka jing thui nga pi don maulai don jing thui pi ha kalau pi don jing thui pi san mer ka ba don mla ba don ke baro pi pi tep le di hang pi don usai sim jing kenya pi kom ta odong nga sa ita don para bagi tang ta ngamla pi jin dang don ta khabalang ha he ngan tri kamba em usai sim jing kenya pi ka ba pi don pi ka diga jim pi tingin doi le di smet di jo personal kan tingin doi ngi ngim tip kalale nok menien kan ni menta batang sekitar ngim tip ke banja to beliau tip tapi ai ba phatam ka ta po badang sa ada beli ai ngi stang sibet bingin em di pertheru itai kendak kentang ag babatam mo beli nang sha ngapi bingin em mo beli perwan ban sha ngi tungin dua ngilong jingkir khu ngila ai ngu ka kelas ke ba ngi yo mening hikai ngi ke belalong jingkir khu yang ngabi ngilang baro kumno bingin la banya syakri kumno ngila ban trei kumno ka kawai ka bingila ka di bingin duai la pi ngang trot duai nga ban ba khunyum nga la ngai pi trot ngan duai pi ban khunyum pi berpengi duai la dia ne personal part bingila belong jingkir khu hanu bi don haka jaka ba pidon pitrai ma pi lag long gumno jaka pitrai ka skol pidon hang tu umdi jar khat ublei bu ipi yang tu long ga jigar khu dungin long ga jingjan thut inda long no ka jigar khu tingin pan bono blei in kilat ke blalek imdon ba biang hang ni wat ke don de plen ju pi ni po wan kat ba jing san hot jing su rem han ni po jing sigit rem po ju pi kan ga jan met ngin brek ki boro udang sule bha udang khot epi unda pediang pi kom ba pilong ni po tungin le ju trai kom bangilong in the la jong do not bin pan bon tang trai pan don kam nga na du ban mit nang ni ga jeseng ila wan ni jeseng ba ga thing bo ong ngalong we kres mit ang ni weng no dak jing keli ba pin su thu ade wi kres pai phla man su thu ngan mit ang ni ring kat ba ong man tang atip ade wi kres ke ei ba ni ban ne how ni kres jisu in mi ring kat ba ga juba di ju dak jing keli ngin weng nang ni ngirung ni jing keli ban ni mit ane conference dengkat ke juba bing so thu ba hanu bing don ha yeng ba pidon ha ka dong ba pidon ke jaka puli ke jaka de hang no pidon tu pinong jing ku ting doi di simek ngun doi ni no doi le di simek en pa bol blei don kami ting doi lang ni po blei ba bha mi nga mi ni bang long try ni po ba me bu ni don ka jing thmu kan rat ba bha bang ni doi ban yo try ban pen kam chi sbe ila ka jong ka balang i doi pen kam ka jong ki paro i doi nang ji sung yeng ni ko bang long try ai bor ji su kum no try bang im kham ham da jo mi try ngam long ye ngam la sai ngam bon la dia try ngam tengah tenat ya ra ban ne me hadu ba ko chi sbe bing i doi try ni po sai ji sbe on me no try ki paro on me no chi sbe i doi ka pang sai ai bor nga paro padan kami no mi don chi sbe ngidon kini ngidang don ni re ngidang don ke ji snya me ngidang don ke ji skema me ngidang don try kata ka jingker man mi ji sbe ma bang le i ni bang tip try ban nga ngu ji sbe ni la ma try ai por try bla ne ta ka jinge ti ju ji su le pam chukor amen ti jing doi ka ba khat du ni ka jan mi tu ngin doi kar pang ne po la don ka nu pat ka ba kham khrau ka ba ngin doi pat ka di min sim ke bo ko dor ka ba ngin wan plong je seng khat ni ke baro bi le jing ya la bi baro ba ki min sim ken em ngalo yo jipdiam noi don badwai pi pio jipin ban badwai pat pi shong ne le si pi shong ne kumnur pet pan atra jisu inde ke jan miet pinumla ban le bila ban le bah kan do ru mai tatang sedap jot jong pi apim tiang trai pinumla ban le ke ma ke beneng tiga jan bi ko do don hang ne yo pila pan e yo pi pla pan e di snap bi poi ni ke jaka kumnur ki don ko pi bong mane la ne pi poi ni di bri je pi en dis ke jan miet pli do no jong pi kirang ibu pet ki ke sem ngin doi beli pdi meki pat kerpang yib don hane dongin doi kerpang kan ke jing doi ga ba kerpang bin doi ga de ke jing pendim yeki men sim ki bogodo
in tuai ke balang snom ngidon ngin tuai ke circle jungi ke district borak we manum do bagling persai tu ngin tuai kerpang iki min siem ina job mistake pinang yo ban penyiar ki ma jom play di min siem ngin pej ke tigi jingi ngin pej ke belum negatif ni po ngin pej ika jing pen em tu ngin tuai kerpang ki min siem ngin i hani tang jing pun beri jungi ngin di bi mau boleh bangej barok lang ngin net dada ka ke jing rong no kwan bokot karwan kanu por baru ngidan tadi yo kalian jon conference jungi yo kalian nya sekri jungi di rai koyar jungi yo kalian ngidan boteng yo kumnur ngi tingin numla boleh tu la pingin tu ngin dua kerpang jing pen em hang dia bakal leng tu ngin dua kerpang boleh bahan pengin dua kerpang ci sebagai yo jing pen em jumi try dua kerpang try adon menunuk para ki man jungi den ko ki wan try me pen poi ki ni ci sungi duai wat sharp kin mi na ni try ki bre ki non ki ju kam tam ki bla boteng ki bla yele ki jungi im try sam sim ai bor ki lam tak ki borok ni mi ki ci ni por ki ba pen ye hanu ki don try ba ki bla phai no try ni mi ki ta jing dua ki temu ka je ang not jungi ngia pendep ki jing khot je mi ci spe nyala pen mi ni ngi scam mi ni try ngi ci spe ki pa kham ni try long bla ker ku try ni da ngi ti jung ci su re pam ju ko amen hallelujah ci spe amen tini ke janming su kemen ngi don artli jurai kerpang ban kon ngi yo sungo je sing samnat po klub ti padi kita bukan jing samnat maulan bersia soba ka wida kuwe ki joban ai jurai tuki
na berthei yang shong basa jing pang ban jing yap kam don borshu ban ben shi tong yang de hang tangan plik hikmat kembay haburam reng ba pernah
Tunggu lang amen. Amen. Nganut berpil kubur ya pi amen kemud banyak menjur lang. Akan longkum ta ke bikin tian bikin kirwa yang amen akan longkum ta yang ngiru. Mga i kriya jong pi. Borong yang melap ngi long nilai pek ni stu borong nilai kelak ta ini yang amen akan longkum ta ki tian berpiki ruai mapi akan longkum ta yang ngiru. Tingin pois pi bentagi jong sakri report ka jing a jong ni sakam jong tau ba a yang ngi hi ya dia bawa musik dilang nepona terlepas dia music team kan dia dalam kijing roy ni ITF kijing start dia dalam kijing roy kondak lapoi kijing show dia sri oban sangat no tinggi ai lat ki mandi sing sebelah bun ke discovery kedua bun ke ban roy tinggi ai lat ki dalam dia pot dia dalam lapoi ke kijing show kijing juga sangat pada Badian joni jing roy sukmen sibun i don i adversa jongi juga distrik Seloni sing semlai ba plus ya sai sin ba khodi banyak ban wan chmat banyak ban duai tak ini kijing aja kam jong play nhiều bên ngoài này chúng ta xem xem mà sau số ba cắt lại sau số ba cắt lại Bunga nong pai
trong nắng đã để lấy ngã non hai ta đã chính cơn mar paro ngã la lại tên ta ngãวันชาติสิยอนบาคุยบาบาบาเป็นการงานใหญ่ข้าไว้บาดูใครจงงานโอ้งานน้องพายพาโอ้งานน้องพายพาถ้าจริงมาเรียนวันบาเรียลูกกำบาโนบัดกาจิงยาวัดมูลงบาเกินจาโดนาเกงาลาลายบานาลาเอโนดาเลเลงานองพายพาวันหากาบาลังปลาเตดาอุตรายกาเวกาคือเต็งบาจิงเงกบาจาไนเป็นตาบัดชาบังชิวกดดันยายเมื่อนายโอ้งาน้องพายพาโอ้งาน้องพายพาชาตาจิงยาปายปาจิงยาสโนมานาจิงยาชูจิงดิชนีบาจิงยาเลพานันยาตังบาดูกายหากาจิงชิชาดาเลเลงานองพายพานาจิงกุลบาร์บาโรงาลาลายเต็นตานาวันชาตาสิยอนบาพูดบาบาบาเป็นการงานใหญ่ข้าไว้บาดูใครจงงาโอ้งานน้องพายพาโอ้งานน้องพายพากาจิงมาเรียมันบาเลลูกกำบาโนบัดกาจิงยาวัดมูลงบาเกินจาโนนาเกงาลาลายบานาลาเอโนดาเลเลงานองพายพานาวันหากาบาลังปลาเตดาอุตรายกาเวกากระเตงบาจิงเงกบาจาไนเป็นตาบัดชาบังชิวกดกันยายเพื่อนายโอ้งาน้องพายพาโอ้งาน้องพายพาชากาจิงยาปายปาจิงยาสโนมานาจิงยาชูจิงดิชนีบาจิงยาเลพานันยาตังบาดูกายหากาจิงชิชาดาเลเลงานองพายพา ngã cờ pan yêu pai lang jo try begin so ha ban yang kan bagi daya duai ban ban kencang Ngiai ngoi me try ba how belai wat dap da ga jingi ba ga jis nai Iwan ban pau lang ba ga ker teng ga jo meu jisu belong nong panim be jongi Ngidap da ga jing sngo kmen ga ba kraw ba ga jing sngo ngo ru ya me try ba Bamela panla yangi kom ka youth conference jong ga jia seng samla ka Shillong district bania kan do kom ne ha ka conference na do man shisngi ngioi ga sancti blai ga badon bor ga jome ka balalong lem long ring kat bat ka ne ga jia seng na do bas dang hadu ka ne ga kalemat ga ba manta Is ngô ya me try ba me don ring cut hagi jing shakri long ba jong gi jing rwai long ba jong gi jing dwai long ba jong gi ten ga ba im ga jong me ya ga ba me la pha long ba gi shakri jong me ban long gi nong on kubor try ngi don hagane ga met ga ba khado ha shwai ga ba ngi ban khliap no
ya ke jing rakhe ya ke youth conference shabom ju kot a tribe ba yang hakmat ka khet ke jing snei ke jong me ring khat bat ke ne ke jing kar kho ki ba mela the ke jing em ke jong i bana ke jing kar kho ki ba krau ke jong me yo ban ai she ke kam ke jong me a try nga duai ke jing pan roi ke jong me ya ke ne ke jing ai ke jong i la ke long ki ba red ken man krau ba to kar kho ro ya ka we pa ka we ke sancti ke bala no bat ki bom la ro ban no a try ba ba Yerab ki kam ki ti ki bagi try ki ta Yerab ki a try ba la ki don na no ka kam lagalong kam bala lagalong kam sorkar lagalong kam business bat no ka bagi try ken man bha bat kin roi kar hai bat bakila ro ban ai shika kam ke jome ngawan ban ra bat ban pen tip ro hagane ka por hakmat ka khet ke je snei ke jome mana pring ki ki khon samla kan thai bat chenrang ki don bon na pring jong ki ba yak side bat ki ba ya wat ki kam ban trei ban kta tribe of hangi tet haga jing kang ge jome ba meni oban pli wang ye ki khardop jong ge jing kar kho ge jome ye ki khardop ba meni oban pli haga jing em ge jong ki begin yo ki kam ki ti begin trei kin kta bat kum joro begila ban kar shan ye ki jing em haga do barban ai ban kar shan haga kam ge jome ge kam ge begin jam and same yerab a try haga ne ge por haga begin yo banta don hagane ka por ka menta ya ka bangin sayo snguru ka ten ka em ka jome ngange ya ka jing pandon kam ka phala ka jome yo shakri jome ban pan khop yo da ka bor ka phala ka jome bonio ban kran ya ka ten ka em ka jome bat kom joro yang i ka yo sngau ngini oban lom ya ka kana ba ki donot ki jongi ngini oban pusan ya ka jing mayan ba ka jing jelu ba yu ka don ban kran yang i Yakine barok ngapan daga bango aga kerteng ke jombe ujisu bolong dong panembe jongi amen so baca Kublesibuan ba siem boleh nang yoban ai pi me koi bakhya ban ai ke bo ban sekri kam ba shu turai Di baro je sekri jongi kristan je sekri kristan ki bedon kamlot naru basdang je seng mene patit bajir kalau di bala di sedang hi mndi latit bajir la sang je seng mndi di bajir latit bi la sedang adu balai erwai la sedang hi bi stu bakala don oh ni sedang je seng em la sedang hi kapok la biang nadu por balai alam jurai kini la sedang tu por di baro je sekri ki bedon kam hilut mndi tang tinjung blei mndi la poi ko don kam em bedon kamlot ka we ti hadu jing pentip ke bedon kam ai kuli bedon kam Ting tang lapo jing tim ya sap shu, dai kulim ya sap shu lai pasiau lai kresi tai su boring em badan kami kunu nuru hajing mene kristan jungi ka no kundu bayana ni hi kari badan kam no tene pon so ban khot kalian juga balang na kalian juga desik silong ningkong dia juga balang ke nyoban ai jai kublai dan nu jing pentip dia ni po so ban khot i Jerman jongka desik silong ba bari kupar long mene bari kupar Jerman bari kupar sekretari bari banri pat di treasure tengah shu ong lupa kan yo ba sutu bakla ba hadis lo kit kam ki bari banri yo hadin bi ong kapak si balari ki banari menu lawan pa sing do yusu bakla ma mulai dai monu seja bakal tahu beli banyak komta ka jamta terus ban khot i bari gupar Jerman juga district Shillong ni yo pan ai ki jing ai ko den yo po Kublesibuan ba bandri kupar indar ikong dari ringidan ya ingo iblay ya ka jingkur ku jong blay pathe ya ka jingam jungi wei pi ngai ngo ya kan yo conference ke bangi yo menta good conference ha ka jing shisha ngina de ban le mencim snam ikan ni ndai na ka daw bopun ngam shim la yo tengai ngo iblay pang yo hang ni ha ni ka balang anu ba nang se tening kong ngi ai ngo iblay de iblay hi bla plelat plenti yangi de iblay blai lami kum ni ha ka kum ki samla jong six long banyawan lang teng kwa banai kublai shwaning kong e ka balang hang ne kublai shibun ni pikirang ba kublai shibun ni piklong keme long kpa ngatep dan preng jong pi pla do thia do dam ngatep na preng jong pi ai pla yu ai met ba men sim kapla jong pi pla ai ti lut bangi song thu e kata ngado bangi wandrung hang ne kadang kucing ipo jing ipeng jong ka balang
Ado mana buan rum mana iba Jacob mana ni yang so bawan ying ya tho. Nama kata kajing kalong jing ipo jing iping kajing kalong kajing raham juga balang hang ni ngimla kram de ai kuble pi wei baga kajing ai jong pi yang i samla long hadu ko tata wadara than ru ar pliang karung gaja maka bang adu ko tata dan no pring ki para samla bong bambang afai mundan mar ki ai kajing i ki ai lut kuble shibun ya kabalang nganget ai kambun kai bangi i mangiru ya kambun to blin kurku ya pi kabalang to blin kurku pi long kemilong kapaki samla ki hab ki baret ngi sungsu bakani kabalang ni kadi kabalang ka ba penpet ba boleh la kurku shibun e ki long ka human resource ka ba train kamnyar ben sem hakwe pat ki balang to ngin aingu lang i blay mo ya kajing boleh kajing kurku jong blay ya kani kabalang ni ko blay shibun ngakwa ban ai ku blay ru namta ki nong shibentah ni ka por mentah iba bandri belam jingaseng nangta ikong bandrika syuting iba polis dang badwai ke koya arteling yo snow naga balang blay kolopti bukum ju namolai matsiar pinang roi kambon chuchu ba blay nang panan kami pi kambon chuchu agi jing roi ku blay shibun iba plus advisor jungi la loring kat ban ngi nadu sngi menen ka sngi kalau ngajing shan shibun ni ai ku blay ru namtai pastor reverend WD syuting ba apply ka por jungi bandan ra ngi so sngan bangi tip ublin skorku yang iling ba jong piru pastor de hani ko por ka jing ku blay bakarpang kalau ngi pi samla bar oi we pi we blawan nado sngi bezdang nganget kayo shibun gijing kerku shibda yo diang shibun ki kubor ki sermon hakni ka sngi man man ka sngi gijing kai nangit kalong gijing kerku pi we they say sian pat nakaliang seng samla district Shillong ni ai kuble pi we nang kan ma gijing duai nang district Shillong ni dan shibun ki dan ki program ki bangimut bentreng kan ma gijing duai bu blay kerku ngi bu blay nyelam ngi tagini gijing bentip ada dan kono gijing bentip na gijing ai kublay kabang aklen gijing kublay kerpang namta jongki namta ka buram blay amen Ero itrai pat i kadang mat dei ero itrai i tok ma ba bari ne yo pilai kadang ta kadang ko sur gre binyo sko kham he inde pilai ahi ka sur ko ba he ke jong pi tien ning kong ena kaliang joka balang sai sien nge yang ne ko por banai ko ble kerpang ni pi baro ki prabang ko ble doring kat lemot nge ne ko por ni ka janmit kerpang ru i pastor belon kat lemot nge ne ko por i pastor wan chwa shooting ti ningkong ngi soban ai ngu yu blai ne ko por bo la pri ni ka lat yingi kum ka balang ban pediang ya ni ka just sing conference arjar arpun riu ni ai ko blai kerpang ni district Shillong hapdeng ka por le se ko blai sngo le on pentip changi ringi da jing kemen le yo ban pediang ni just sing kala long ka ka jing pelilat ka jong blai yingi ku ka balang ban yo ban syakri phi ngai ko blai ke delegates bagi parab ngai bela poilang nado Wasdang jone conference haru menta ngai ku blai kerpang pi baro ki blai yo kat lemat ngini ko por ngimla kem da ai ku blai kerpang ru na ka benta ki sub committee ba pher ki badan jo ka balang ki badai nado ka traffic ushers decoration ki dan buon bagi ni sub committee ki ba pher jo ka balang ki blai yo ban treikam hapdeng jo ni ki jeseng ke balang yo ban pediang tinggi isya ke jing tresitam ke jong pi ki dokot iba bon je committee tinggi ai ku blai pi baro ngai ku blai baro ki volunteers ki blai yo ban ai met ban mensim nagam tan ki jesteng ngai ku blai kerpang ru nagam ta ki longkme ki longpa jong ka balang ki blai yo ban ai mensim ke jing IT ke jong pi ke jing no senyang ke jong pi kham tam me ha ban yawan ban poilang ban ai ti ka diang ti ka mon ke jong pi kabalang ka khlemla ru khlem ban pau ke jing songu kerpang nagam ta iba Max ni selendok mairang i try jung ni i ba ai yang ni ke cakahan hadin mengyo ban pak ke ni ka
ikali ke jong i hang ni hadien tingai kuble kerpang nam ta ke yeng kesem ke jong i kerpang ru nam ta baro ki baidon ketilang khamtam e nakal ke yeng jong ki ha ka banyo ban ya don benta berbuat bak kabalang habang idon kanung no jonan kam ke jongi ngin menumla klem da ai snobha bat ai kuble kerpang ru nakam ta ke rang ba snong jo ka snong nong se ki VDP bat ki wei ki nong kit kam jong ka snong nong se ki beliau ban ya don kat lem bat ngi kum kabalang haman bangi don kam habangi kwa ban ya don lang ke jeng train kat lem bat ki kloi ban ai ki keti kamuan keti ka diang ke jongki ngi i sisai ke jeng don kat lem jong pi kum ka snong bat ngi scam mo blay nyok bat don kat lem ya pi kum ki nong kit ya ba jong ka snong bat kham tam undang ai jing start chu ban i ya ka snong jongi lan ni ka snong jong pi ka nang kiu nakapor syakapor ngiyo ban ai kuble kerpang ya baro ki parabengit ki beliau ban nok senyang lang syakani ka jeseng ka jing nok senyang jong pi kham tam e ha ka jing duai ka jong pi ka bamalang ka sngi ka jing nok senyang ka jong pi de ki mar ki mata ka jing nok senyang ka jong pi ha ki bentai baret ni baret e ngi sibut ma ka jing nok senyang jong ki parabengit hang ni ka bangamla banjar ka teng ni ka por rei ubleu tep ya ka ti ya ka bapi plan no da ka jing ai kelut ngit scam ublei yo ban ai ya ka nong ka bha na ka ta jong pi nyai kublei sai sien ru na ka ta baro ki rangba ki parasamla baro ki prabengi kuli adon kat lembat ngi hak ni ka por kharpang e na district Shillong ki rangba ki bari don kat lembat ngi no basdang jong ka ni ka jeseng ki bungi osngo ki advisor ki no kit kam jong ka balang jong ka district Shillong hi barak kuwe ngiyo ban ai kublei ka pang ru ni ka por nam tai nong shimenta baro na do basdang hadu ka ni jeseng ka pamenta ka balang kalapan krek kulut ru ya ka bam na ka menta jong pi baro sai sin ni ka por ni ka jan met pat ngi so ban ya wer be ngi pi yo le sedan na pring jong pi bem pat bam le sedan pring jong pi pla de bam ne pi bam ngi chong bam defend mo ya se sa bam kadang menta biang dia sai sin ngi khot kulut ya pi biang sai sin chapo ngi lai pen krek nam ta jong pi ti na kaliang jongi ka balang ngim don ni e ban ai kaliang e pi tang ka wengi kerpa e pi so bha ban kan mau lem yangi ha ka jing duai ngi dang don hi ka balang ka dang don shibun ka jing duna pi i ngi ya kum ni hendeng don bun ka jing yasrut ngai ba deng nga ba ki we teng spang ka por sport henre ka balang ka we tre ka ri we shrut dei aba me tre dam don ka jing yasrut ti ngi kerpat pa dia pi hap teng jong ka jing tre ka jongi kum ka balang duai nam ta jongi bo blen ai ka men sim jong ka jing ya it ka jing teli ba sai sien pat ngi khot so bhai pi sha kan ka balang jongi pi wana mau lai pi mau prem pi thut cha tai wan chne em ka kan kai ndei kum ta henrei nga shuang tang ka we kan ni ka yang mane ka jong ka long kelut tang ka we philosophy jong kum ka balang blei hang no ngi dan kam de tang ka jong ka balang blei hang ni pi le chano shuno ngi long try pi long try hang ni nata ka daw ko boong me sai sien pi dan ye kelut kan ni balang jogi sawan si wan lang just sang chene pi ki balang le sedan na preng jong pi han ni ka por ka de ka sin baning kong ba pi wan kan ka balang ka jongi le sedan ki prabengi ki basa hang ni hi henrei ngi na kalyang ka jong ka balang ko bangi juya duai barabor ngi donring ka lem ngi we so bhai pi sai sien sha ka ni ki just sang jongi kum ka balang ka jong ble hang ni ngi dan ini ki just sang kum ni ngi don ki just sang duai man la ka step ka pon ribu je ngi don ke jeseng duai ka ski Monday jong jeseng samla ngi don ke jeseng duai jong ka balang ka ski Wednesday ngi don ke ni jeseng dong pa ka ski Thursday habaro ini ki lightly ki dong ki bang don ka balang ti ki ni ki jeseng ki bang don hakini ki balang ka jongi hakasi Sunday ngi don jeseng khna mistep ka pon nyo baje ngi don ka Sunday school show baje shibji steng bat san baje ki jeseng samla kini ki long kini ki jing pen kan mau lem pi baro le sedan pring jo pi pimtep le se ha ko por ngi dan ki jeseng kita ki ai ki jing pimtep na kaliang jongi kum ka balang sai sien pan nga kwan pimtep kerpang e na kum ta jong pi baro ki volunteers ki para bengit jo ka balang blai long ba nong se ki dal adep ne ka jeseng ki dan bun bagi kam rang penap nam ta jong pi so ba ban ap lang tila dadan dem jong pi ki delegates ki para bengit pi kwa kring tiar long welcome in ai kam nam ta jong pi dengan sukwa ba dong pi le sok Pidan kono ba pi bangi bakla ngi duna da ka tien jongi le simo ngi kham kun tubum na ne ngim kren ti wa tho ya kata mo ti ngi skam mo blen yo ban kur kui pi dang kershan sai sien ya biang yangi ha ka jing duai ke jong pi ngi skam mo blen yo ban kur kui pi kham tam ke bangila duai kerpang na ka banta na do basdang yo conference do bakut jong ni conference
Pin mi nang ne ki samla bam don shu tu jing kli wa he Henry pin tip who are you Pide ki e Pide ki lendo Pide ki bakordor ubleu eat palat ya pi banganget scam Iwe na pring jong pi pen plu hak no no jaka pidan office ba pidan college ba pidan hak no no jaka ba pidan kam tam ngasuk men ma mo nyos ngoni kisigi menta kata ka Gen Z na kay kita ha powerful mo dengan ngai scam ngilong powerful hakata ka aka ga boblay la purpose nam ta jongi iwe piwe to blay yom ker ku nam ta borong blay amen Beli sebut bak bari nak liang juga district Shelo. Beli sebut bak ko barang tangkiu, nak liang balang beli mil badong se, bak ko barang di astan sekretari juga balang ni. Tengaruh ni ngayen nak liang juga district Shelo, ngayen juga balang se ngadon, tengi yo benteng kalau ke bridge pedeng gini boro, di ban kut gini ban sawab gini, ngakan ban iketin bi pasok bulan juong. Ada nunu bobha, kira khana ilor ni stai rak khana, ke bobha district Shelo bobha balang ni. Lalu nunu bom snap senior, saya tu ingin naya rak khana kita. God kata, di borong itu ipastawan shwa, di dan ban itu ada beli jupi bawa nu pa itu, di psi itu mentah, ada mom itu kampa, psi itu kampa ada mentah, non kampi itu di dan menu pa itu psi itu ada mentah. Di shwa kata nama kan di seng samlang, ini banyak IT music team lam jirai, pastor isu orang pa punya, mau nomor video nongkran kita, wakran wood, dalai lam music team, syakskoi kan music team, kapor kalayat. Bopli sya tengah island lupa mo island lupa pastor mo ngomong pastor kidon mengajukan hang nuno kapo kalaya bopli kini bailam jurai bopli surehem ha khapsong demi sene tengah island lupa ki tem kirum di island di bania kong lut pade ho ande tingi ai ke porki bekinyo ban lam jingruai ngi meni jeseng samla tinggal juang berbor pikwa yeng pikwa syong kemonjong pi Kamdan rule ban chakri da yang kiri syong hanu kapor pikwa amta ban kumjur kaporu akaji chakri tujudan por dodan jeseng sib jisteng hakli jungi mut borwai lai baje bet wai lai steng lai khnyum wai ar steng mujud mo khnyum wai kloi pat da ong kam tapan bangoi pasona ailat pat kamut bangong pi pat dodan pi pi apat bang oh la wai stem mar bala ailat kumta dikani jeseng berpang samla lekmen samla jurang sama jong pi te berkirang ba wat num biawengi Mio sisi ni balang ni manok se hadin arpa asne mi youth conference arja saung yo dang mentang hadin kata lanu nyo biang don balik no don balik khadu po to lanu nyo biang tani po nga ailat ki ke nam jirwa ba hadin kini kerpat nga IT i pastor wan chwa ko magi dwai bengkel kuin ga jan me mesti mi lam jirwa kumbo sherman la yo kemen pemplu ke simji to yo menjing mangane ke jan mit mo yon wai ne ke jing wai ke bong Isn't a yang kadon kopor kadon jonga jeng pi kalapan kalajot hidup jeng kerman Henry utrai syam kentan kapok bangale manga berpi namlak memburi kemak jong play kadon kopor kapau no ini coba kebong isn't a yang Leban pensyito Gatib kidei Hukum kadawa Marbilong Isi na basta ngalong nungpo Ngalong unong po Milong bahok try Popjong ayami Om laban buri Leban pensyito Gatib kidei Hukum kadawa Marbilong bahok Lada menyo Ya jingkong pangalale
may I lukod. Pansius payapo magalale, kaay binawa Jisu penho, gamday hapanyo dalilay ngamdarinyo ladamen yang yajing pangman ngalale uray langan yang rain of jing mapat mitray isereyanga isereyanga donut dapat berpalalwen meron kenta isereyanga isereyanga majingit panin jombi. Ngựa bên đây sẽ xem được con ba chữ Israel và yêu thương. Pagkasing isday, may I lukod. Pansius payapo magalale, kaay binawa Jisu penho, gamday hapanyo dalilay Isip mo natin con ba? Pagkasing isday, may I lukod. Pansius payapo magalale, kaay binawa Jisu penho, gamday hapanyo dalilay Madami yung chingpama. Ladamenyo yajing pangman ngalale uay laban yeng rain of jing mapat mitran isereyanga isereyanga donut dapat berpalalwen meron kenta isereyanga isereyanga majingit panin jombi. Men sim jonga Kalway na jingyaro akan lukraw nilong abe bensin jonga kalway na jingyaro akan lukraw nilong abe bensin jonga kalway na jingyaro akan lukraw nilong abe bensin jonga kalway na jingyaro akan lukraw nilong abe bensin jonga kalway na jingyaro akan lukraw nilong abe bensin jonga kalway na jingyaro akan lukraw nilong abe
boleh berkru sama Malaysia. I Chairman bayalam yagani ke jingye seng I ba banri I kongri bala pule yaga tien ga jong blay badi ba ri ro ibala ai yaga jing kren naga liang jong ka district ai kublay kerpang naga benta jong pi baro laingut bat kani ganong ka history haga jing im ga jonga ka ba kan yo bon bamri Hagapor kajing kren ya kaktin ka jong blay. Ai kublay nagabenta jong pi gikon samla jong ka district Shillong. Agadai ka jing duai ka jonga bo blay unyo ban pendon kam ya pi. Hadin balawai gani ka jing ya seng ngangait pinlet shigi yeng ki sem ki jong pi pinlong ki tendong jong ka jing kerku. Ai kublay nagabenta ka Program Committee lani ka Executive Committee kabala khot sngo bahayanga bangan yo ban ai ya ka jing shakri na ka tin ka jong blay ha ka bakum gani ka por ka jing kublay ka ba kerpang ro ya ki riurang ba ki badon buram ki badon ha gani ka jing ya seng ki balong ki longpa bat ngangait bagini ki longpa ki day ki advisor ki jongi Kidai ki nong duai ki jongi, kidai ki nong yalam ki jongi. Bat nga duai bau try un penmi shusho, si bon ki rangba ki beriu blay, ki ban yalam ye ki kon samla. Ku blay si bon naga benta ki long kemi ki bai, ki bala ban ya don ringkat hagane ke jing ya seng. Kamtam naga benta jong pi ki long kemi ki badon hagane ke balang, ki ba laya bon kam hagane ki Sngi ki bala dep bat menta pila yo ye galat ban shong hai ka jing ye seng ban ruai ban duai bat ban snap ya ka ktin ka jong blay ti ki banga klet ban ai ku blay ngan sa ai pat ha ga wei ka conference utran yo ban ker khu yang in ya pai ne ka ktin ka jong blay ha ga ne ka por ka ban menta ka bangila ban shem na ka shithi ka jong upol shakinong Thessaloniki ka shithi ka baningkong ka jong upol shekinong Thessaloniki ka lenong ka basan bat ka dekot ka baar po sao ka tin ka jong blay ka ongkumne uta ubakot yapi ulong ubala ban shania u ban le ru yakata uta ubakot yapi ulong ubala ban shania Uban le ru yakatangin yaduai. Kanrat bai buri yo shakri ubarit ni ke berit tam haka serungi ujung ka ding tna Calvary. Men yo ya ka buram bat ka jing yaro baro lengba ka jing shakri. Ya ka ktin ka bakot ka jame abalay naga benta jong patlang ujome ki kon samla jong ka district. Haka kerteng ka jong Jisu. Amen. The call of God. Ka jingkot ka jongublay. Kata gade ka kubor ka banga kwaban ya selok hagane ka por ka bamenta. Habanga puli ya ka Bible nga shem ya gane ka jingshisha ba ublay ukot ya ki kon samla. Ublay ukot ya ki longkmi. Ublay ukot ya ki longkpa. Ublay ukot ya ki briu ki balong ngalabanong ka jingkot ka balong personal ublay ukodro ya ka family ublay ukot ya ki shenrang ublay ukot ya ki kentay ublay ukot ya ki kon samla shenrang baru ublay ukodro ya ki kon samla kentay nga ay ngo yo blay bangi shakri
Yau blay uba snow tenat bankot, but nadu ka testament gabarim, hadu ka testament gabatamai, uyai kot, yaki breu ki jongo, komta uong, u Jisu yakini ki kantin, to wan hanga pi baro, ki bataj bat ki bakia ka jingkit, lese donna preng jongi ki kon samla, ki bakia ka jingkit, haga jingem ka jongfi, u Jisu u kot yafi. Bat balay u blay u kot, yanga bat yafi ka don ka way ka daw. Habau blay ulakot yaga jingem ga janga bangan rong shaka full time ministry lani ka jing shakri ka bapura hapo jong ka balang nga snow to shai yaga ne ka way bargada galong bangan long utendong jong ka jing kerku naga benta jong ka balang naga benta jong ka imlang ka salang naga benta ka ri bat ka jaj benreu bat nga nge you blay u kodro nagabenta jong pi ki kon samla hagini ki sngi ki ba menta bat ka ta galong ba pin long ka daw jong ka jingkerku ka benengkong ka bengin ye pek hagini ka por ka ba menta habanga ong happy the call of God lani ka jingkot ka jong u blay. A call to a relationship. Kajing kot shakajing yadei. Ujisu ang haka kitab jing penpau kalenong gabalai kadukot kabaarpau uang ngayeng haka jingkang bat ngatet. Ngadang perkat balay uji suang ngayeng haga jingkang bat ngatit kabamut uji su udang don syabar. Kalong gababhaban kaya ngi hapo jong gabalang ngaay nguyo blay lakaya nga hapo jong gabalang. Henry nga kwa banong yafi don kampat baon kapat yangi sasisin daw mensim bakod ujong ublay. Kakubor hagani kisngi kabong you need to be born again. Kala duna lese haki pulpit ke jonge Henry nga kwa banong hapi ki kon samla jong ka district. We need to be born again. Don't come baon kapat yangi sasisen. But baon kapat yangi sasisen. Day haba ngi play ya ka jingkang jong ka jingem ka jongi. Kabau Jisu unyo bandrong haga donot haga mensim ka jongi. Ban penkala ban map yaki pop ka jongi. Ban sat yaki pop ka jongi. Ban penlong yangi kiba hok hakmat jongublay. A relationship. Hagini gisngi ki bamenta gadan gapor ni late no shaka kubor gabong. God calls us to a full-time ministry. Ublay ukot yangi shakajing shakri kabapura hendray nga kwaban ong happy hagane gapor gabamenta ladapim don yakajing yaday badu blay long le no ay bapin yo snel yakakubor shapang kajing kot bandrung shaka ministry. Shibon ba ki kon samla hagini ki sngi ki bamenta ki balet haki theological seminaries. Ngai ngo yo blay yagata hendray nga kali yagane ka jinkali. Do you have a personal relationship with Christ? It is okay to sing. Kalong gababhaban ruay, kalong gababhaban duay, hendray kali yagane ka jinkali. Nga don shishanem ka jingyaday. Kabaim, kabajan, kababet, kabakod, baru Jisu. Ujisu ang ngayeng hagajingkang ban ngatit. Ban ngamtip kanongod na preng jongi kibas ngoto yagane gajingtit jingkang jong ujisu. The knock of Christ. Ngalayalap hagaway
naki channel hagane ka ri ka jongi haga way ka sen ngong 3 kinds of knocks lai jat ki jat jing tet ka jing tet jong soitan ka jing tet jong ka jing yap bat ka jing tet ka jong u jisu hagine ki singi ki bamenta ki bangalayo banduai ki babon ki day ki kon samla bat ngong huai balay nga ha banduai ban ya saj na kabenta jongki kadaw kalong they listen to the knock of Satan. Kila shashkor bat kila play ya ka jingtet jingkang jong syaitan haga jingem ga jongki bat ka basngosi nga kwabanong yefi haba wan pat ka jingtet ka baar ka bangong the knock of death ka jingtet jong ka jinyap ngamlaban klet yagane ka way ka jingjia ngalaj ban duay yo way ni ki rangba haga hospital but on the lapoy ha hospital ngadang kmilen tibo ni rangbao nong pastor duay yanga ba ublay un pen kia yanga and raywong yanga pastor duay yanga I want to get saved. Hallelujah. I want to get saved. Namarula don hatmer jong kajingyap kalatet. Satangkat to kadnipor, he will be gone. Shibon ba ki kon samla ki bala do no ya kajingim ka ba kordor ka jongki. Namar ba kim sutnyaw ya kajingtet ka jong u Jisu. Haba kajingyap ka wan bante. Kadan ka por perbangay bayi. Kabangim don show ka por ban ong kumuni urang ba. I want to get saved. Ngakwaban yo ya ka jingpenem. Are you safe? Ka kubor jong ibawol. Hagani ka spasnem ka baladep. Hangno baylet. Iyong are you safe? Are you safe? Are you safe? Lapanem nem yafi. Lapanem nem yafi. Pidonem ka jingyaday. Badu Jisu. Yo bangirway siya pangu Jisu. Ngimtip yaw Jisu. Yo bangiyalap. Shidrhem yaw Jisu. Klemmu Jisu. Yo bangin leche ki jing yaseng. Leche ki conference. But ki jing yaseng giba pair. O Jisu. Ngim ito yo. A call to a relationship. Kabar ka bangin yapek, hagane ka por ka bamanta, utaw ba kot yafi, ukot yanga ba yafi, shaka jing like Lord, a call to freedom. Ngadang yo sngaw, hagane ki kendiet kenta, yo way, na ki perlok jangaw baong yakini ki kentin. True freedom comes when we are under the right authority. Kajinglay Lord, kabashisha kawan. Habayanga baryafi, la sensyar, de kabor, kabadehok, ban sensyar yangi. Ue ubam kwa, ya kajinglay Lord, hagini kisngi gibamenta. Like Lord na kikimiki pa, like Lord na kabalang, like Lord na kaimlang kasalang, like Lord na kiain kikanon. And ringa kwa ban ong yafi don arteli ki bangi don kamban snoto hagane ka jingim. Haba pi don kam ya ka jing like Lord kabamot pi dang sha te sha hom hakabor ayure ayu. Baru Jisu ong yakini ki kenten umrao jong kapop uyay le ya kapop. But ki kon samla ki bampadon ya ka jinglay Lord ka jong ukres haki namar baki dang day kimrao jong kapop and they need to be free tonight. Ngala duay lajan man kasgi
ya ki kon samla bat ki donro ki long kemi ki long kpa ki bong pastor duai na ka benta jonga ngadon kam ban yo ya ka jing pelat ha ka jingem ga jonga na ka ne ka pop Meneng adang yo ban bukti yo way you kon samla uba wan hagaduan uyam ukanyo but ngas ngo to uklong snam jongu utet stet haba wan hagaduan gaba kentang ga jongu try ngong what do you want Pigwa ayu uang ngakwa ya kajing pelaj lord na kijing melen giba snail Ngong ki ay ki jing melin ki ba snew ki ba pipi don kam ban yo ya ka jing pelaj lord menta ngong don ay ha ka plaga jong pi wang don pastor ngong take it out say ya kita ki bor jong ka jing dom ki ba te ki ba kom ya pi usay si song kita ki jingdi but nga bo hapo ki kejat but nga duai haga kerteng ka jong u Jisu don shibon ki samla hagine ki sngi ki bamenta ndai hagi jingdi ki bau syaitan u penlong merau ya fi ki jing mut ki jing perkhat ki jong fi ki long kum no ki khmat ki jong phi ki long kum no ka jing pusan jong ka donot but ka men sem ka jong phi ki long kum no are you free habang ayo ye ki phone call ajan man ka ski banong bang adon kam ye ka jing ma ngadon kam ye ka jing pelai lord ha ka jing em ka jonga ngas ngotu bagi kon samla ki don ka thma But pinyale yaganegat ma marway pinamla. Kumta upol apostol wang hakashiti shekinong Ephesus wang tolong pi kiba klein ha utrai bar hagabor kajing klein gajongu balada pikwa ban yo light neki bor jong kajindom hagajing em gajong fi pidon kam bandon kajing ye day baru try. Kajing like load kanam wan no brew ko ki samla bakodor kajing like load kawan na kajing ya day ka ba im ka ba jan ka jongpi but u Jesus Christ don ro ki bong yang pastor duai na ka benta jonga namaru soitan upen rem yanga ki don nem ki ba kum ki ki samla Kila deban kala gabamot kala balong sans na menshwa henry man kasngi usoitan upen rem yaki ngakwa banong yafi don show ka jing penrem ya kita kiba u Jisu ula sat yaki pop ki jongki dakasnam ka baloy ka jongo Kanam don show kajing penrem nagabenta jong kita kibreu kibala shon sharp ya ka donod bat ka mensim ka jongki haka sngi jong kajing kala gabamot daw mensim bakho do jong ublay Usaitan usyukori gibabon hagini kisngi ban penrem yaki You need a freedom. Pidon come ya kajing like Lord ha kanigapor kabamanda. Donro kiba shate shakom ngan yato yapi hagini ki mensim jong ka jing shepte habang ay ka counseling bat nga kalingong balay pi shepting kiong ngimtip ni shepting ya ay henry ni shepting Don kibang pastor habang adon haying mani bat ki prabangek nga shepting habang adon hayaw nga shepting habang adon marway nga shepting habang adon bat ki kon nga shepting let's say don apring jong piro hagan ega jing yaseng balay pi shepting kali ya kata jing kali namar kaktin ka jong ublay ka ay ka bor hangabat hapi Bangim day bandon yo mensim jong ka jing shepting henry yo mensim jong ka bor kabamot ka bor banjop ya ka jing shepting ya ro yo try
But ki breu ki bala job ya ka jing shepting. Kita ki breu ki balai loj ha ka jing shakri yautrai. Kamat ka babod. E call ka jing kot. Sha ka jing ma bat ka jing yasuk. Ong ka ten ka jing ublay. Ha ka shiti ka jing upol she kinong kolosai. Ka lenong ka balai ka kot ka bakatlai. Yaisha padalok. Yamab iwe. Kombo try ulamap yapi. Larpin pule bha pin sham bagaktin ka jung blay ka kot yanga bat yapi bangin snow to haga jing em ka jongi ba ublay ulamap ne em yaki pop ki jongi nga shek perkhat balay nga hapen duai sansin yo jo ubriu shipau sin yaga jo gabriu nga kali ya gane ka jingkali ngong huai bon sin ki wan bat ki ong nampat sngo tikna bau blay ulamap ya ki pop ki jonga ki samla ki ba sha job ki dai kita ba kim snow to ba ya ki pop ki jongki u blay ulamap ba ula kled ya royo try. Lese dona pring jongiro hagane ga jing yeseng ki bampat snow tikna ngaong pentikna hagane ga por ga bamenta what me nagane ga jing yeseng de ga jing artatin haga donor bar haga men sem ga jongfi banong hatu ublay ulamap ne em yanga bad nga aingo yo blay ubreu la ne ga breu ki balamat ye ga jing map ei ga jong ublay kita ki breu ki laro ban map ye kinong shon ki jongki ye ro yo try manoba nong amen ye kata ka bible u jisu u hikai yang abad ye fi balai nga wanra ye gede gamat namar hakajing tray ka jonga ye ka kam ka jong blay ka jing ye lap ye ka tin ka jong blay nga shem ki don si bon ki breu ki ba snow tanat banong atrai map yanga Henry ondala day kapor ban map ye kiway. Mday ba kimla ban le ye kata. Kim tre ban le ye kata. Kabamod you are selfish. Ngi kwabo blay un map yangi. Henry ngim map ye ki ba krenben yangi. Nga siya ong ye ki perlok ye jonga. You want the power? Pikwa ye ka bor. Pilaban sajingit, pilaban duai, kalong kababha. But if you want to unlock, pikwaban play, yaka jingkang, baka bor ka jong ublay, kantod haka jingem ka jongfi, forgive your enemy. Map yakinong shon ka jongfi, map yakiperlok ka jongfi. Sibun kisam lagi bang pastor, ngadon kajing yadei baru tayu briu bar katai ka briu bat hado menta ngam tip balai ngam la ban map ya kajing le jongki yanga ngaong happy larpi don hagane kajing ya saying forgive them map yaki ban ngaya tolupa happy the power of God kabor kajing blay kantuj happy kumbong wayu pastor automatically. Kababot kabangin yepet hagane kapor kabamenta. The call of God, a call to purity. Kajingkot, siya kajingkot. Ong kaktiin kajungublay. Haga gospel kat kumu Matius kalenong kabasan kadukot kabapra sok kita kibakot haga donot nabakin yo blay nengkong Thessaloni kalenong kabasaw kadukot kabalay ka Bible kong kaday kamon kajungu blay yang abad yapi bangin longkot habang kren syapang ke purity ngakwa banong hapi kam day tang kabang ibot yaki rule
Kibala bo hakmat jongi bangin lebha yeki bangin ompen ken yeki. Purity is choosing what keeps your heart clear so you can actually see God. Namar kadagadaw u Jesu ang sukki bakod hagadonot nabakin yo iyo play. Nakan mau bau prophet Isaiah udon hagaduan baru yo iya ka jingkot ka jongublay. How do you see God? Kumno pio iyo blay, uno breu, uba klem yo iyo blay, baulong uba kod, ngakwa banong yafi, kata ka jing yo i kalong ka babakla, namar ka jing kod, kaday ka jing long ka jong ublay, kumta ka jing kot yang abad yafi, kum ki probenget ki kon samla, let us see the holiness of God, tongin yo i, ya ka jing kod ka jongublay. Nadeng yagani ka yit kmat, but ondala migas ep, kadon gapor, kam aisyo hanga yaga clear vision. Wat ban pet yafiro, kapendum yaki kmat ke jonga. Onangala shim yaga jan banyat yagani ka yit kmat ngakwa banong yafi. Ka ai sa sisen ka jingshai ka babha bat ngala ban yo I yafi. Purity ka jingkod ka blay ukot yang abad yafi kadai kata ka jingkod ka bangin laban yo I yo blay. Long le no kini ki baro lada hagawai gasngi nginam yo I yo blay. Udon away nong yalabuang, I just want to see Jesus. Not you, my friend, I want to see Jesus. Ngakwapan yo iyo Jesu, yo Jesu, yo Jesu. Mentangin ya pek ban ngakwapan ay kanuksa gababha, nagaktin ga jungblay. Haga gospel kat kum uyonis kalanong gabaningkong kadukot kabasaw punyo. U Jesu ong yagini kikantin. Ngakwa ban interpret bapin kam suk ban sngoto hagane kasmi ngala shem baunong Israel ubakadonod jango kamdon kajingar saphaka kabakadonod kajango kamdon kajing to briahaka kani ka kabanganga di mentan nganget kaday 100% pure. Lem kumta kalong kabasitom bangan di ka. Lada hang nila to 1% kadon kaere kae kabomba. Hatu pindi ka no. Henry lada hang ni la to 100% pure pindi yagane Kajing kwa kajing ublay nangaban na pi kalong kane. No spot omdon kajing tobria hakajing im kajongi haka testament gabarim lawan ra yaki lang brot ki bomdon kajing tobria ban kenya yaki haka duan kajong utrai kom joro ko ki kon samla ngakot yafi haka nega por gabamenta. If you want to be used by God, let a pikwa bo blay un pendon kam yapi wan ra yakajing kenya kaba klem tobria haka duan kajong utrai bat penyo I yaka buram kajong blay haka jingem kajong fi. Bon sen yiwan ra yikijing knya kejong ukain. Baru blay ukan tait no yaki. Jia ayu habo jisuang ngashem unong Israel ubam don kajing arsap. Menin ngadang ay kajing hikay kabang kajinget kabakalem arsap. Kabau Timothy ulayo bandi naka kami kajongu bat ka kami it kajongu
kabahagi ni kisngi kabamenta ngi don kam ye kikpa ngi don kam ye kikmi ngi don kam ye kimait ngi don kam ye kipait kiban so hangi kiban ai hangi ya ka jinget ka ba shisha ya ka jinget ka ba klemar sap ka jinget ka ba klemar sap ka de ka jinget ka ba khoj ka ba katkum ka kten ka ba khoj ka jang ublay be pure kata ka de ka certificate kalabalong yo pastor, kalabalong yo evangelist, kalabalong yaki kon samla. Purity is power. Ang udon gozet way niki briu giba kraw gi jangu blay. Kabasan gabingin yapet hagane gapor gabamenta. The call of God ka jingkot ka jangu blay. A call to humility and brokenness. Samla beid how try Jisu nga khot ya pi hagane ga por ga bamenta ka Bible kong God opposes the proud. Ublay uyele persya ya giba sarong. Lerpin pule hagaktin ga jung ublay omdon uwairo ubriu lane ga briu kiba sarong kiba ublay un kantiu yaki lane un pendon kam yaki. Keliway Naki nong yalap kibadang kamrit wong yang pastor. What is the secret of power? Namar bon sin usat kali yang but ngaong hagaway ga sin brokenness and humility. Not theology, not degree. Brokenness and humility. Kajing snowred, but kajing luwet, jong kadonot, kajing roisam, kabasan paway, kadukot kabakat nyaw, nga ay ngoyo blay nagabenta, jong kani kajing roi, kabapi, pilarway, kaong kumne, donot balapait, but laluwet, men kantait, isen yanga. Ngakan mau ya ki arngot ki briu ki bawan banduai hagaduan ga jungutrai one way unyau ya kita ki jingla le hok jongu ka Bible kong ki hok jong pi ki long tangkum ki serdep jot uban ai ka hok hanga bat hapi ngakwa ban ong ya pi deyu Jisu namar ka Bible kong Jesus is the righteousness of God. U Jisu ulong ka hok ka jong ublay but uno briu ubala don yo Jisu haka donot haka mensim ka jong ula don ya ka hok ka jong ublay ya ro yo try wan ar ngut kini ki briu ngadang perkat ki wan haka ni ka duan banduai uwe yuang ngalaai kumta lerpin pulih haka Bible pin syam. Once away you brew, ubatab ya ka shadem ka jongu, uong ya kini ki kentin, isen yanga unong top. Very simple but powerful. Isen yanga. Mano hagane ka jing yaseng, kibas ngauto, komuneu brew, ubanong isen yanga. That is brokenness. That is humility. But sakaway, haba kren shapang kani ka jing snorit. Ngaong kumni ka way ni ki definition. Habaong ka jing sarong gabamut. You are not teachable. Pimlang ki samla ki ba shahikai. But if you are humble, let a pilong ki ba snorit, you are teachable. Pilong kibasha hikai. Ngakan mau yo Moses, ubriu bala sle, ubriu ba kraw jong ublay, udon yo tau kurim jong u Jethro. But barabor u Jethro, u ai jingmut yo Moses, ngadang perkat u Moses. Lada day ubriu ba sarong, unong I am the anointed one. Ngalong ubala sle ujong ublay. Why do I need to? Balay ngandon kam yapi yaki idea jong pi. And rega Bible kong Moses.
Moses sudah ubreu, uba jem notam, ubalakana gabreu. Ngalabanong, Moses sulong ubreu, uba sneuretam, ubalakana gabreu. Humility is the quality of being teachable. If you are not teachable, you are proud. Pisngo to nehem ko ki samla bi habai mei bari pa habai ki rangba habai ki briu ke jong ublay ki hikai ban penbej ban yarap yafi. Are you teachable? Ngaduai ba pi baro ki ba don hagane ke jing yeseng pin don yagane ka donot ka mensim ka beluet but ka basngaurit. The message is very simple. Please accept it. Kamat ka babot ka bangin yapek hagane ka por ka bamenta. A call to healing. Ngalapule hagaktin ka jungublay. Ya ka jingkot ka jungu Jesus Christ. Ya ki senrahan ka jungu. But ka Bible kong ulay ka bor haki. Bakin pen kia. Ya ki jingpang ki baharukom. Nga ay ngoyo blay. Bamanew charmanuong ra ki kti jong pi. Ki breu ki bapang ki bashitom. Lani ki bahaying ki bahasem. Ki badon hapdeng ka jingpang bat ka jing shitom. Nga kwaban ong yapi. U Jisu u kot yangi. Wat hado menta bangin mat. Ya ka jing pen kia ka jongu. Wat klet baka balang ka jongu blay. Ka sedang de ki kamba. Bat hado menta komne. Ka bor jong ka jing pen kia. Kadang try kam. Bat hagane ka jing yasengro. Ka jing pen kia ka jongu try. Kan jia yaro yo try. No amen. No amen. You really believe? Pinget shisha. Bau Jisu ukot yanga beryapi shaka jingmat yaka jingpan kia. He will heal your sick mind. On pen kia yaka jingmot kabapang ka jongpi. On pen kia yaka mensem kabapang ka jongpi. Badun pen kiaro kumbaong usyakri jong utrai u Petros kasyiti ka banengkong ka baar ka lanong ka dekot ka baar posau daka jing jengem snam jongu la pen kia yangi yaro yotrai by his wound daka jing jengem snam hagamet ka jongu Jisu la pen kia yanga badyapi. Hadin gade ka jing kren ka jonga ngin yoban kot yapi. Namar gade ka jing kot ka jongu blay. Bat nga penbot na din ya ka ay. Kabaw try ula ong yangi. Bangin kot ya ki breu. Kamat ka bahnyaw. A call to empowerment. Kidon shibon. Kijing ya kren syapang gade ka kentin empowerment. Women empowerment, youth, lani wat yiki temenro ban ai bor ban pen kubor yiki henry nga don yaka way ko kubor kabaka Bible kong haki kam jong ki apostle kalenong ka baningkong ka dekot ka bapra but you shall receive power. Pin your diang yaka bor ondo mensim bakoj ulawan happy. Menta pikuslay ayu. Kapisang idon. Kaksiar ngidon. Karupa ngidon. Kijan kibabha ngidon. Kiyeng kisem ngidon. Henry ka jingkali. Hagane ka por ka bamenta kalong. Do you have the power of God? Ngidon nem. Yakabor ka jungublay. Nga siya'y perkat balay upolo ang tolong pi baklan. How try ba ka bor ka jing klan ka jong. Namar baka don ka jing tolot siya kaway ka liang. Kumta ublay ukwa yang abad ya pi bangin job ya ka jing tolot ha ka jing ka jangi da ka bert da ka bor hendray do mensim janga ang utray kipay.
ngayo sngaw bon sin, ngayo kendo bon sin, ki kon samla gibong pastor ngatlot. Katama gabaride pimla banyale yaka, you are so weak. Don gibong kajing long briu pastor. Hoy lakaya nga ba yapi? Kibriu. Kumtangi don ya kajing long briu. Henry nga ay ngoyo blay. Hadin balapan kapat yang i daw man sembo kod. Ngi don ro ya kajing long blay ya royal try. Ngi don ya kajing long blay. Ha kajing em kajing i. But ngi yo ya ka contain riu blay. Balay pi hap, balay pi kalon. Ibarit ijing yele haga jingem ga jongpi. You don't have the power. Kabar ga jungublay. Kadai kata kaban asis yapi. Kaban kershan yapi. Ba pinam hap, pinam kalon, pinam jot, pinam pra. Henry ba pin long kin nong job haga jing syakri yotrai. Kan maya gane gaway habu blay ukot yang abad yafi. Ublay u ikwipro yang i. Hallelujah. Nga ay ngoyo blay ya ka jing pensle kabatod ha ka jing em ka jonga. Nga ay ngoyo blay ya ka bor ka jong mensembo kod u jong blay kabatod ha ki bril ka jong blay lem kumta lok bay kam long ka basok ban yeng ban perta ya ka tin ka jong blay kam day ka basok ban ay ya ka tin jong ka jing pen pau. It's the power of God. Himla ban yo iya ka bor. But you will sense that power. Pinsngo topat yaga jing tray kam jong ka bor haga jing him ka jong pi. Yaga ne ka ktin bor ki Greek kyong dunamis. But yaga ne ka ktin dunamis ngiyo ro yaga ktin dynamite. But ka ne ka ktin dynamite ka donro ka jing yaday. But ka ktin dynamic. But ngalapeg ba ya gajing batay jong gani kaktin nga shem kumne bakani ka dunamis lani ka bor ka badon hanga bad hapi kan pene ya gajing hem ka jongi bangin shakri yo try. This is not an emotion. Kani kam day ka jing sngaw henry kani ka day ka bor ka badon hanga bad hapi kaban ay bor yangi bangin yeng wal hapdeng jongki eryong. Kani ka day ka por ka basit. Dari ka day ha ka por mentelangan ay pi ka nuksa. Ban ngataray compare bangan wanra hagane gapor gabamenta. Ni baro, ni don yaki saula, ban ni don yaki tpaiding, ban nga sadyo i barabor. Habang i tangrenga haka saula, ban ni bu hakleer. Habaga wan kaleer ban persat ngakwa banong yafi. Urna urhem, urhem. Urhem, but ka shaula ka klut. Kalang ka ju, when you have that dunamis, pidon ya ka bor, ka jung blay, ha ka jingem ka jong pi, one jing yale, one jing penshoy, one eryong. You are on fire for God. Hallelujah. Andre hagani ki sngi ba menta because you don't have the power. Namar ba pimdon ya gabor ka jung blay. Day ka eryong haga jing shisha ka leer ka barit ka ba pisngaw kum gani ka leer ka ba mi na gani ka fan. Andre la kalono. Hagani ka jing ya sengay ngoyo blay ki ba bon gani ki samla ban ngadang perkat if all of us here lada baro ki ba don hagani ka jing ya seng ngi don ya ka bor ka jung blay ngin mi na gani ka jing ya seng ngin job ya ki men sem ki ba kodor ngin yo i ya ka buram ka jung try bakan wan ka jing kala ka ba kraw haka yeng ka sem haka imlang ka salang haka riber ka jait banru.
Ni pertaya ke jingkela ke bakrau bakan wan hagari ke jongi. The only person who don't tang away balaban pankala ya kari ka jonga bat ka jongfi. Utau dayu Jesus Christ uban syang hanga bat hapi dau mensemba ko jongu bat ka bar ka jongu hangi ya ro yo trai. Kababot kabangin ya pet hagane ka por ka bamenta. A call to witness. Kajing kot yang abad ya pi bangin long kinong pla. Kanungod na pring jong pi ki kon samla ki ba pla yu Jisu. Ngakan mau mensyuae ngadang kamrit namar ki don kini ki hemmen jonga ki hemmen hautrai ki bala yaj lenti haswa jonga yang wan chua ni kwa ban train ye pi kumno ban witness kumno ban pla yo Jisu ngong I don't know how to preach ngam tip kumno ban yalap young you don't have to preach you need to witness pidon kam ban pla ka jingmot janga habaong pla ka bamot ban yeng hagane ka pulpit. Oh, I like it. Ban yeng hakim madan ban perta bau Jesus Christ ulang utrai. Yes, that's wonderful. Henry ki ong yang akum ni. Katu kala ban long ka mass evangelism lane kadai ka jingyala pai ba jangpi. Te Henry, you need to witness Christ. Pidon kamban pla yo Jisu paramarway berkalong ke basitom yang bangan le kumta namar ngong yiki highlight maybe otherwise ngapule ye kaktin ka jungu blay ondala pendap ya kisenran ke jungu Jisu dakabor haka kamra ka bahaneng nga ay ngoyo blay ka way ka bakiki le berkata kalong ban pla syapang u Jisu nga pla yu way perlok mensyua ngadang red haskul beruang yang ay kinigi kantin maybe he will watch me now uang yang the next time you mention that name. Sashisin pinkren yagdaga kertengan syo yapi daka dostar. Nado mangadang day school ngalamat some kind of persecution. Tang namar banga kren siya pangu Jisu. Nga klamong pediang yu Jisu namar ngam tip hero ban batay kumta nga syukren siya pangu Jisu. Nga syakriyaw Jisu. And people don't like to hear that. Because that name is so powerful. Oh, hallelujah. Kata ke kerteng, kalong ke kerteng, halor ke kerteng baro. Barhagaway kasin ngaya kendo ngilay rang ba, we just smile. And ray kan mahi ganagaway. Tell Jesus. Yato, yo Jisu. Siya gibriw. Hay kinigisngi gibamanta ngiyale rain ban kren siya pangu Jisu pitip na. Nga sngaw palawat ban ya duay ha restaurant ban kam duay jamro ngile rain. Imat sometime ngi perkat baki perlok ki jongi kila ban tot no. Come on. Witness Christ. But kum no ken. Hagano kurukom pilaban le kata when you have the power. Some laba eat mi na gani kajinga seng longkinong pla ke jong utray Jisu ka Bible kong longkinong pla yo Jisu ha Judea ha Jerusalem ha Judea ha Samaria bat syabakut jong kapertay. Kamot ayu ban pla witness isn't a sermon kamday tang kajingkren nagani ka pulpit ngakwa banito yifikum ni mudur please imagine mudur pidon ki perlok ki jongpi ki ba pi I hado kata but hakini ki smi ki bala dep
pila tengan hado kata pilek ban rung haga way ke restoran. But on the pila rung haga ke restoran pila bam pen kedang yelade. But shisha pila hun. But pi kendo ye ki perlok ki jong pi. Makiro kalap ka jing tengan. But pi ong ye ki. If you want, let it pi kwa. Ban kedang pi kwa, ban hun pi kwa, ban don ka satisfaction haga jing im ga jong pi. Lane ban penjano ye ga jing tengan ga jong pi. Kom, wan bat nga haga ni ka restoran. Pim don kam ban let shet ma pm. Ula don unong shet. Kidon kinong ap hang tu kiban ai ke jingbam naga banta jongpi. Pim don kam ban rong wat haga jaka ba shet unong shet em. I want to tell you friends. Ya to ye Gabriel siapang Jisu. Wan ra ye ki sya ka yeng ka bakentang ka jongutrai. Kot ye ki, phone ye ki, text ye ki. Come to the church. Jesus Christ is here. Hallelujah. O Jesus, o don hang ne, He will touch them. Yato yang kumakmat jong blay. Kanungun na preng jong pi kinong kitkam. Kiba job man same. At least sangut hakashisnem. Sangut. Sangut. Kiman same kiba kodor. Piwan raya ki syaka yenga jungu try ya lapu breu jungu blay nang tapan im Jisu ya kita ki breu. Kata ka day ka way ka bapi witness. Kidon sibon kirukom ban playo Jisu ngam don por henry ngasu pasyat hapi ya kani ka jingmut sngaubha pla ya Jisu. Kamat ka bakado, kabangin ye kren hagan ye kapor ka bamenta. Tungin pen kre ye ka donot, bad ye ka mensim ka jangi. The call of God, a call to a sacrificial life. Ka jingkot, siya ka jingem, ka balen lade. Ka Bible kong hagasiti ka jamu Paul sikinong Rome ka lenong ka bakat ar ka dekot ka banengkong present your bodies as a living sacrifice. Habakren syapang kani ka contain sacrifice. Tanggaway ka jing batay bagata galong to die banyap. Hangno pisham haka testament ka barem haba urang ba lengdo uknya yo langbrot baru tahu langbrot im no utau langbrot yap but haba ngaong a call to a sacrificial life kajing kot syaka jingyap who wants to die kaway ni kibriu ki jungu blay kaong yakini ki contain ngayap kajingyap deki hajar sen man la kasni ngidei banyap ka jingruai shaman sem ka nambar ka basaus pa kadlai ka ongkum ne napop bat jing big baro ngala klat no habong sacrifice ka bamot ban pen yap bar habong ban pen yap ka bamot ban pen yakla habang iong layap ubriu layap ka briu ka bamot kalaklat klat hagano kurukam kamensim kam don shu hagamet kamet kam don jingadei shu but kamensim that is death kata kadei kajingya but piong lese pastor kamut ayupat haba pikot yangi kikon samla ngakot hagane ka por ka bamenta u jisuang bayala ka jong ka ding pna to bot na din jonga the cross ka ding pna ka kren syapang ka jingyap ka jinyaklat ka jongi ka jinyaklat but no not with your mother father ka jinyaklat but ka pop kung mga ong yapi habo briu yap
kabamot ka don ka jing yaklat hap deng ka met bat ka men sim ka jungu kum taro ka Bible ka khot yang abad ya pi bangi day ban yap ya ka pop bangin yap ha ka pop bat usamla ubala yap ya ka pop ka samla ka bala yap ya ka pop ki day ki samla ki bala yaklat paralok shi jiu nom bat ka pop bat ka do bat ka jing kwa brai bat ka jing sarong bat ka jing lorni bat ka jing longar sap bat ka jing bam khoj haga donod bat haga mensim ka jangki who wants to die tonight ngindem yaki kle ka jongi haga jing don ringkat ka jong utrai but snow to shy hatu kani ka deinem ka kubor ka bau blay ukot yapi ngindem shiminit ngan ai gane go por ba pin puson ngin duai jar jar namar hagane ga jing yeseng u blay un trei borba lar pilong gi bla kloy benong kum u isaya hangne ngadon atrai Jesus. Puson hagane ga por ga bamenta banga kwa banong happy sngoba respond ya ka jing khot ka jong play ka jing rwai ga ba south park ndai poway ga bong ai ga ding bneng ba khoj hamen sem ba kantod ding bneng to one here no thang do ki pop baro ai ka ding ba khoj na bneng kan hapanga ka music team kan ruai ka ne ka jing ruai ha ka sur jong ka jing duai la da long ka bala ngam tip ha ka no guru kamu blen yalam yangi ruai no tang arngut ka labyang but kat pengidang ruai ka ne ka jing ruai nga khot ya fi wan chicken de duan ga jong trai ngan duai ne ga benta jong fi ki don gini gi rang ba ki long paro ki ban ya rap yanga ha ga ne ga por ga bamenta piong pastor I want to respond to the call of God ka jing khot sha ka jing yadei ka jing khot sha ka jing lai loy ka jing khot sha ka jing ma bat ka jing yasok ka jing khot sha ka jing khoj ka jing khot Shekajing snowrit, but kajing pat, kajing pedang kadano, kajing kot, shekajing penkia, kajing kot, shekajing penkobor, kajing kot ban pla, kajing kot ban yap, yakaladi kajung. Mano ban yang nengkong, haganega por gabamenta, one shekaduan kajung utrai, ngin yo ban duai, negabanta jongfi, naiti hai ban ribin yo ban kot haganega por, ngin yo ban duai, negabanta jongfi konsam. Panas yang bagan syam Pagkading bakut Nabrengkan hap hangat Lalu menu-menu ni kejan ni supaya dompet parlok. Wah jadi pila dia. Ini kapor kan lain doang ini mio show. Lalu play keren ni kejan ni. Kering kapor kamu kodor. Wan pun bagi kapor play keren mentakan jab yang syubit lagi gitu. Ding bedeng tuan Kani kapor kamu kodor tang jongno ni kejan ni. Wei bantip ika basubit. Wei bantip ika bancak tang dawai ni jeseng nang ni. Wanu pet menu wan chene. Wai la di pe jadi wan la di. Mendip syok kai kom ni. Expas tem belum lagi kai ni. Pagam don kudu syuan hadir tuan mencuan perut ke kapor jombi. Sisa kudu kejak thai. Apiak manuan. Gadwai kenang ini ke jeseng. Ini ben bor ni doang. Walau apa? Walau yang pun di jingwa.
kan hap Iti kena lebih pendek ni ke jan mian ai kedi wan bun bapin ong ba hakwi je seng pan ya ka sempori pi pan ngai go lagi layar wai mene do kenu ko ba hatam ka di bo bule wi jinga wi tadadan manus pan wan siman tuan hero kampen abdul kun samna kampen ilok mi long pa muno muno ai kading baku yo dan pejong pi bidang boteng dang don kenu ke ba bidang wa ban pendek dan ni pi on dang la job ngan sawan kalau dan menum do ba job ke bor jong pi ta beli pi on jeseng pada beli jisu hapan wan pan Namar don manga wan ma pi jisu wan si pertai begini bapak dan tam don jimut di uban wan si pertai mengai nguru mahadu pendakalan kata don Petros beken mau la pentur ya ka jingwan jong trai si pertai namar bu ai ka lahat dengan bat pi bat pet la ka jong jingem adalah pendap sibur tinjung boleh ngiri Bible bagi pulia bagi klempep on sapan dan sedekah weru masih si hak duduk klip mat utrai unsawa yang tak pun pilih aku duduk ingin cuba berkenai baru ingin sekelat di partai baru deki pilihan terian partai baru ingin kendian baru ingin berat partai sayang ke way pergi ke do ingin yang maju boleh benai bisa benai jika maju boleh Ngimla dak distrik Banjeng Lang, ngimla dak sarkit Banjeng Lang, ngimla si group Banjeng Lang, Marway. Dia juan ke di Marway. Ada boleh ukuran dunia kejan bi. Tanai Islam ne po. Tanai Islam ne po. Kebor ke bengkodo di tempat jongpi ne kejan. Yo kumno pisong hani ke jesreng. Ringkat bat kitur ki baca kriya ki mobile phone jongpi. Tuan man kelamur na ibor na jepi. Don kelas ate ne kejan mi. Pemla chu pi boteng. Malah pemla ne kejan mi. Kanang te chu pi. Malah boy ke por. Penlai ringkat. Baka cincong ke jepi. Ali kan bang por kanang syai. Ali kan bau boleh udang kene. Ngati kala experience la dia ko ni ki kan jeseng samla kom ni ki samla bo teng la ka jong jing musin ong barbor ye mga yeng men ongom ni bo teng ha ka ski aga wen ka bo mulai ko ki kami kan friends kan dewi kan jeseng kan pang juga jeseng kom ni sulo sa bol circle maksud por nga arsnem mahaban phai pa chokra ngam tip ngono ki pa bo teng ni ka jan mi ngam tip kanu ka sipor phi baladang yo ka bo dang ha ring ikat ni jing jalan ang pendep di klempep ke bakut kan sawan klempep kan don ke sngi pot ni don haki sngi ki bakado om dei hakas sngi ke bakado sisin ke sngi sayeng hakas sngi ke bakado tikat pagi don sngi bakado ke don kalahat ingi tak lies kmat kam tam dan jung pi bat priang utrai wan mot ko hok jung pi kan poi bijam nang e Wan mo kijing kai bapio bapin conference kan bapilai pendek pabring kadi pediang ju pio tra jisu nong pendem desim de ju pi bapadon po ye pidon ha jaka bapijan pidon pila pan wan ada boleh kota ip wala don mun pim nak pan wan sedua ke pang dalam dan sutrat ke gentian ke ba ngi kestan ngi yeng benong ba boleh wi tinggi nong pop Kadi ke bersisa, ni raim ne, kubur berpatam kadi berberi ingin nongpok. Tambah ke bersosi kalong. Om day pat kapop ka beli dujok. Di mga pi ke beli pop beli dujok pal ada game kelabungan. Kemau hai kata, wa su yeng tengan. Pangalip ubli map Kemau beli wi dengar. Uang ngijing jeng ai. Oh, em ki bang pop ki nongpok. Oh, ki nongpok. Tambah ke pop te em kan sa. Mangapi ke nongpok gilis dujok. Kemau hai kata. Kebukut di game tu. Balik bom sud. Balik bom sud. What up klan sunyo. Desi sepo pidon. Sepo secara basement sepo parking pidon pio snow. Tikam lili di pion sini sepo. Nabi lili. Ada kadang kecing keren kecing tak kamdei nang nuno kadino boleh bui jepi tapi gua papin ha kecing jopi
Biar sukses di jong pi. Ikut apa? Feba jumlah kan dan halu pidon. Alih kedua. Nai persang dalam dia. Nai persang dong yang sakit dalam dia. Dan pilak pun tak dia beli hero. Menurut kami ru punya doa. Menurut kami juga ru. Menurut kami kerja Jisu lah dia nak mapi hero. Nanti pergi melak hero. Jisu kerja. Kalau mengapa melak pandai hero. Pim ini. Harga dia seorang besar. Belum nak bangsa cat no AP. Bangsa cat no. Habis ini. Yo kumnur dia jong pi. Bila priang intrai sendiri. Tangba. Kadon pak kajing. Dia sting jong pi. Kadon pak kajing tukut di pi. Tuan mut ketujing penim pi kula lek no. Kan pe bening pi ya. Tapi ini film lah. Lani pi kana ke bor bomen shua. Bila priang bomen shua. Kata rian mamar kajing pi kan sai. Tang ubay ini hadu kabakun ajem. Finishing line kapoi kabukut. Hendak kumta mendonjik pilim. Disang na pim ngit yu traji su pim ngit tin boleh tin onggum noi kata. Lagi ngit ye tin boleh pergi pulih. Telanang pendem baru sa pendem. Mdei boleh tang boleh juga jingit. Mdei boleh ru babisar hok. On bisar hok dengan VIP. Kamper kat tu lalek kambah ya. Kamu katakan poin em. Bisar hok ini sabha ini. Setelah dan menu dia nong elam. They see the music team. Wan sulit ran bang dia nong elam. Ada kerja pindu dari jong pi. Omong tak ke. Taman kalau bumut di bat semai buat. Kalau menuju dan kam jong pi. Tak berluan. Kan pakai cikot kan. Ngai nguk keringkalan idang yo. Yayu kapor kapakodong hiyo kumni panuwan jadi pra lempep ke jing sup tebab palat ke jing syampang dan malam sup do mono yo ipi adon ruah ni kejan dia di bom snow tu lesi nak perkat kumdo man IT kumdon kalabut lesi ngan cuti dari kampus liu katar kumdon lapiang kata kalau persang mengaruh melak kita tadi bandala lagi balikin wajar sengpan bar bagi melak diwan kenang ruban pak doai hal tau nong penong penjanai jingit kejong hiyo beliau tip pindah ke kertai beliau tip ke bagi mut kali jong hi menta manom up sang tak kedekuat Hidup Kristen hidup dalam temuan dan kita ingin dalam temuan itu kut anu por ba anu kepor umlak begin benbor itu umlak begin kro itu umlak ben beat itu bang kita kan bagi cik siapa ngalaman itu nong penik kita kadau memang ini duk mentah kalau pi meneng ngam ini utrai tabang asal mudon ini kijung ada nak jong pi syukur teman jeseng syukur tak jing tips ni jong pi syukur tak jing jeseng jong pi sampai papriang utrai wan nom yam kasio jing bisa wan keno ini de kejan mi kar period terek jadi benai sulai ajar period kan pegamau pi ke rupo berikan bola keren pi boleh dia melakukan bola beliau IP kalat ketika choice ni bagian jin senu buat kan deh kalau biji katakan di jing ai babatam jubli ngai pi bagian jin yodon nanti janmi kelam kau ini boleh babuj ini boleh kan ke janmi ke bakodo ada pempen yang minum lah pasal tu ada pempen yang minum tip yang jadi bagi unong dia bagi ngejro mi nang ni gajing sakri Beliau berteman, beliau boleh beliau benar kamu dia. Hang dulu berpisah, harus hidon, lalu boleh kerana pi. Manslah, kampanye bila IT sistem di belalai no, belajar no sistem menjasa. Alih keduan kejong berai. Yang ibu punya sangat juga berpisah mapi. Bukan supensia, ada kasukum ta. Iben pun kam ingin koru. Kalau kebor ingin doa lang kalau kebor yang dikalah bukan ni bijasa. Kalau Indonesia kecil jahat, kalau Indonesia kecil pelai, kalau Indonesia ke berpela boleh lah. Pada ayah saya juga berpisah baik isi berkodo. Batang kau ingin siap berkar kalau uji kemen apa ni? Kalau datang don subah penumpang selan. Imat pim sunyo
Wan mut pi ong mangan pendet sa kini gigi boro ke berang benut jing pi sa ju tra ka bop kam judon ke jing kun ka bop ka kun baka kha baka bop kan lap yang ni ka bop kan wan be wan mut bom nei nei balik kenian kapop tu kapop adon kudu kecip keduk pun jongki kami pujus ngau kadi bau buli pi keduk ini chem ching kordit klem wai wa le pom sunyo mudah memkuat balik sekali jong jing jatai mudah memkuat balik cerita Iem hani pertei ibrong limit ipor kendian ipor iem prapo baklanya ro desi kendai po iem ini ikertai begidon mangi ini tapi ngin rise nungin ne kadi tekan tangan ten house kani tangka yeng pasar bosipor kapatika kani kabangangan jit kani tang bangin jit iem ne tapan jit nungin le tinggi ngabu boleh happy boleh pipi asal le di boleh hatu bilang dikena ne bu jikli ni la dikena ne la kumno kabakut kan wano pi dang long tan ke jen bet hai don dela dak tang di tang jingkili kai dengan nom yeng kai hani ngaru ade dak jingkili kai ngin ben baik conference mengiru ngin perlu kai kapor majlis kirium ni minum pelong kai ike borok ni kamne ko long tam kadon ke jing sokhya kadon ke jing sisa doi bene kadon kadon nu ga thong ka kham krau sa kade ci pendim iki bisi ki bakot kadon ki bakot la ban so ba kundon tip ni mono tabau beli tu tip ni mono bari tu pi yu dang dan mono dam tangin ben kun noi ke dia ka jing khot ni ka po la da ban yeng de po men tau khot wan hau wat le bom sunyo kat bagi dang don bawan ekor ina yo penting dalam don sungnya berkut dile si pilih ai kapor mengalaya untuk pim sunyo ngah berpingi pau ku molong maju boleh tuan mi sadut nak ni sekali ni gajan dia udah mi sadut ni gajan kucing ruai ke banyak pulai mi dekat berkacing suk akan mensi ni wan haus iem juga jingsuk bawan si dekat berkacing suk bau lech siapa terus i ke jingsuk Iwan sudah ngimwan seka balang, ngimkot seka balang ini do, ngimkot seka nyam ini do, ikut sudah nong penim, bagi way, kikentok, kiway, kiben, teman hilang mat lah dia, bangan yo jing jatha, kepentingan itu cing alam ini, permajing jatha di lalu. Karam kekun otang sipo sia thai kai ne yo dan pi pi keno ikit kam pimpalang la jimlin besniu ku palang kai kai pidon hamni ni gapo brin ai bot pi dala di pidon lai ikini jimlin besil na pi wan duan jung trai desi pi lai di keno ikit lagi palang snong jung pi tempat pimpalang jimlin besil kapok kan salap sisin ke sngip kembelong mana bersama lajung hen hemat jung boleh kayak coba mengenai hidup di kenok tu apa hidup di kenok hemat jung terangin lah man dia beli sini dulu bakalan ada bahan baru ni dia snow dia sunau baru dia don manu bersut long temai kecingin ani kesan ngingin Aling baju Yesus Kristus. Dapat poin besar kenai. Dengan guru kat ni dan lama dia kata. Tapi si Tom minum pot jungu, nado sedang joko jengeng. Semak sepaningkong. Kikristan lapin yap way dan way. Man penduk jat lagi. Jika latang street night mentang iki keleti Kristan juga. Jika latang sports bengi mentang bol ke football ke bagi bol ke pek. Jika Kristan bisa bam kising. Man bedok jat temangi Roy pun ba. Wan imtan ni Roy kan dia. Desik selong ni.
Boleh nak pergi ke kamu jong u. Baik yo ngam pergi dulu no. Yo way di kiwe yo. Kalau kadon di ki bentang. Kalau don piwat ong ngalali jeseng las. Post slam ngalali jeseng. Kasal slam ngalabon ki ki bangalali salib beneng. Tiap dia yang try no pediem. Hable di monjo. Yo si yang you try kat bapidang le jing len di masjid. Saya sing apan. Ki don mobile phone jong pi pitip kamba ma pi. Beli nama pi tai pi. Beli satat maran sir ke segi. Ni sama aja ken baro bagi keren. Sab je ken ke we pagawe gijle jong. Di kidang don dikalang, don don bor sak dia. Telara kumno. Kedeng asa ni po. Ila ka jong chim kani kadi po ka bokodo. Subha wat Islam. Ngam dei bang syukran orang bapin selek krem suk mensim dei bap krem minta kalau kom tai la dong beli krem minta kadi ka kut minta ngani we bo yang ke po pan kadi ka tari kali no we bo lino we bi bo lo ka bokodo kadi ka bo ka minta lo bokodo sim jong apla hang no do pisong pidon siapo pidon sialor hang no pidon Lawan pai atra. Bila biasa juga semua pi berdoi lagu jong em. Ini pelbor kai piran jesai. Bangsa tu papi masuk hidup lagu Islam. Papi bende hidup dengan jenbit pementapan. Jangan tangi pi bahu boleh. Tinggi beri kemat besar. Ngi para beri ngi tangi ni ke bapau. Kemat begini. Bahu boleh tu ke dodon ke bersyukur ke jongi. Dalam don syuk don ngi berkutang ni ke jengruai. Ngawan pai atu ai jing chatai Ngawan pai atrai Sekarang ini dekot Nadang don soba panwan Dengan ini berkut Ini kecikot ini kecikot Lapdang Bad ngatir Wan pai kumat pilong Cingyam Jong Nga ino lenti kapo mensim ngalaktang tupen im atraya ngamentang ngawan pai atraya yo belas bit melan ni gini papai jeseng asam beli jeseng bahaya bahaya bi khot kelam hin aspek melan ni gini ngawan pai datang hidup pedeng mene gini labda kadi ke badon bor labda kadi bakadon ke halan itu kalau kabdon kudu ke empak ya kudu kudu jipim kudu beli pas skep minum lah kucukot kum ni ngawan mentang ngarung yeng ni tak adu bakala aiki le dia akaduan sudah tak lepak duai maslom ni la persang kala di kan usin ngamla pan mentang ngamla iru pan kelet cu nong penim wala ngami iru ngamla cu pan kelet Tiga para orang duai atrai syami bantu lut blap kat padang wan Dai kalat dia Baik kalat kau ni mdei Baik kuat penyetung kena kata Kipoi kita sip kata mdei kata Baik kita soto Demi salut dari sini ke po Berikan bajing pelai Berikan bajing penkia Berikan bajing penim Kerpan bajing sok Om dan mano balabanai Ngawan pai atrai menta Mendang sengap cingyam jonga Ngawan pai dakado lut Umat mengilong Wan bandhek gitu Ngawan syami Ngawan menta Nyanyi kat ni kidon ni kisah dengan tepat nak berjumpa don pada berperang perang don berjumpa ali beri aji jatah je pi ngawan pai atrai syami ngam sngula kumno dengan jan pai no kmat ijong kidon nak berjumpa ni gapo maaf ingat pada kami kendia maaf ingat Atrai isen Hiayat para senang pihak para kentai Yang sekem ni menong Dekat puak kita
Bila periksa mana pujan yang tinjong boleh. Bila penora begini nak tinjong boleh dengan janmian man pergi kini dekat kita kita bekerja non bekerja sampai pekerjaan hiu beliau. Yo kunuk no, yo kunuk tahu kawan no boleh kam dia no boleh. Pelajari pi kata ru kalau kau. Ban ahli ka janmian nak pergi no ikan kam. Bila lek sibun ki bapa. Kalau pikir mau, jika jung Yesus Kristus hadir jung jing duai jung trai, bunyi duai baroku kepa jungi bab neng long ku jung me wali mami habakut jung jing duai bunyi pekut. Yesus wong lalu tema bagi beri kang juki, kepa jung abah beneng ru, ono mak bipi, lalu dibunuh ono neng kejan miet. Jika nak beneng kembali bipi, mereka bong manga, sepuluh mataya, mereka bong manga. Yo kumnum di bunuh diri do, kiwan aja seng, pierwai kuaya mene. Ye kai Sunday school, pi asibun skam jong play. Bila the best pemhatam, sama bilang bunuh diri do, bilang isi diri do. Cispak ke beneng, ke mende ya pi, ong ke kijum play. Teladan kum kita suha. Teladan do, bintang yo menduai lada kita kini tikin kudu anu nu kepo. Ngawan pai atai bendang ngap ching yam chongang ngawan pai dakadonut blapa ngawan syami ngawan mentang ngawan pai jing jatan agan ni kapor ka pamutang ini yang lang baro bad nga kwa larolong kabala zoom ya ka kamera agan ni kapor ngin duairo na ka benta jong gitu gibreu ki badon hagi yeng ki sem ki jong ki agan ni kapor ka pamenta dona preng jongi ki ba terang kita seliang ban pen kentang syu ya laga jong ka jing im duai pen kentang haga ne por ga bamenta dona pedeng jong phi kiba terang kiba seliang bo bleun pen don kam ye fi ong try ngan mi na ga ne ga jing seng nga kut jumbot bangan long shisha unong pla kan nong pla ka jong me ngin duai ro ye kito kiba don hagi yeng ki sem ki jong ki kiba pang kiba shitom lani kiba don kam ye ka jing palat ka jong utrai ngin duai lang haga ne ga por sashi sen ko kenrat beide ngaduai ko Jisu naga benta jong ki paralok ki bait ko kenrat ki badon ha ki yeng ki sem ki jong ki badon kam ya ka jing pen khia ko try pen khia ya ki a blai bait ni duai naga ne ka duan ka ba kentang ka jome ko try ki badon kam ya ka jing pelat ko pa pelat lord ya ki ha ka kerteng ka jong Jisu na ki bor jong ka jing kerni ka baharu kom blai ka balate ka bala khom ya ki ko Jisu pelat ya ki ka tin jeme ka ongko try ladau kon ula pelat ya pi pilong ki bala like lord Dashisha, hallelujah. Haga kerteng ke jong Jesus Christ ubana Nazareth. Ai baka jing lai Lord kan tod haga jing em jong ki ko try baba. Nga duai try na benta jong ki perlok ki perjor ablaibi haga bakom ga de por ki badon kam ya ka jing sok haga jing em ka jong ki ko try ka jing ka jing yale haki yeng ki sem ko pabi wan ban jungo kerpang ya ki bakom kita long yeng ko jisobe ban nga duai yo patlang jome ko try baba uba don hagane ka yeng ka bakantang ka jome ko jisobe ai bor ye ki ablay kin mi nagane ka jing seng ko try ki breu ki batmai ki breu ki bala pensat bor de ka bor ka jong men semba ko de jome nga ai ngo ye me ko try ba me ong Yaki ke baro ke bapipan nga haga kerteng jonga yaki tangan le yaro yo try ni ai ka buram shame ko Jisu be haga kerteng ke jong Jisu amen sngoba shong blen yo ban kurku tinggal pois ka por an penwai no ye jingri jongi ka janmiet berkom ju bedi be ni ka
youth conference Arjat Penriu juga jeseng samna desi Shillong balang beli melia basam dia kuli kat pang pi baro ki bedon ni ke janmiet kat ki bedon ni ke por compare bedon to Palau compare bedon si po bisman po parking city bedon ni po hall hang ni bedon hang ni yamani hang ni kat ki bio snow kini ke por bio pet ke channel ke por kuli kat pang kelum nang pi baro pi way ka jing so jong bling long lembat pi way ngai ngui blei ki baro bolon kat ngai ngui blei ya ka sun beneng ke sakhi ke jing don ju blei ngai ngui blei ki jing duai bo juba baro ki delegate ke poi shi conference ngai ngui ki jing peniem ko jong blei ngai ngui ki baro bakini baro ke lele bom jukot ke jing jong ajung pi hap teng panang ni ben mit nang ni si ki thama ki dang bon kalin ti ki bakhem ji song ya li ki bakhem mri bakhem bai ko si ka wet hero tu bulin ai bor ni binya len ti kem hadu bakot ban pendep hadu jing pet thong kam gila jan finishing line ru ding ngimla bang clear bijing job la ding pat pendep kata jikon ikrstan ubrin ai bor gi bing mit nang ni dekat bar ka jing ko bor jungu dekat bagi pri wa thama gi bla weng no jing kali ki bing so tho ni don yu ho kres weng ni long ho kres ni mit ki jing shai min sim jungi ubrin bu ko bor se ngi we adu ki samla ki habre ka bodon ni ki lok mi ba baro bar kham tam chi ba la sa dom ji em jo pi jungu barkat pendap mit ding keluat men sim mit jemu prat pi bala lu ni por benda ai bor pi med bal men sim unda jing start ngiru ngin ya ni ka partai ka babun ki jing kli bul jing e unda ai kumno bingin ya ngin ya da ni ka gospel jungi unda ai jing start ngi wat kumno ban su market met jong ngiru na dos jong brin ai bor ngi lek de busuk si yeng ngin pen wai ji kri jing ni por sai sien pat e kli klum hi boro ngi ban yeng lang ni por ngin ruai ka jirai ba saus par pho ka ko ban kong koros bat ke dekot ka bakat do dekot baning kong koros bakat bakat do tak ba tip scam bagi nget scam uji sumentang ngatip nget scam hu ngalasanya lot ka mon jungu yang un sumar bon unri hadu hata singin mi nang ni tak jing scam bon sumari do ki ngin mi ni bing tip scam bagi tip ha e ngi yeng ha ka nongrim bang yeng tip scam we ni ju su tengin yeng lang ni pengin ruagi jura besar par pho ka baning kong ju bagai kor besawa koros nyob lengin wai gijing ra badi kani pastor ron swahi nyoban kirkupan wai kadi jeseng hani ka jan met pemerintah ngam tim kat nu jing it uble mula pen im yang Jingit ba ka jong ublay ukpa ka jing ayay ka jong Jesu Christ bo try ka jing yesalok ka jing penshat bor ka jong umen simbukot ki lai haway ublay kin shong kin sa rengkat but ki kon samla jong ka district Shillong ka assembly but ki rukot hakaleng saudong jong ka pertay nado menta bat shadow ki bom jukot ngaduay amen.
ki delegate sebagian up sebagai delegate baru sebagai up support support mah baru delegate sangi delegate mah dia don't come dia ki mah delegate sebuah nadu misi sebagian up